Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Khublei phi paralok baroh ha kane ka por, nga pdiang sngewbha biang ïa phi sa shisien sha kane ka program Ki Saw Aïom Ki Por kaba la wanrah da u Nongsaiñ Hima. Te, paralok tharai ha kine ki bynta ba la dep jong kane ka program ngi la ïoh ban wanrah sha phi ïa ki riew kongsan bapher bapher, nangta pat ngi la ïoh ban ïakren ruh bad ki briew kiba don ïa kita ki sap ki phong kiba janai bad kiba kynsai mo. Te mynta ka kynti pat kumba phi la ïohi ba ngi don ha kane ka museum ïa kaba la ai kyrteng ka Ever Living Museum. Bad ha kane ka kynti jong kane ka program mynta ngin ïoh ban ïakren khyndiat khynsoit bad i trai jong kane ka Ever Living Museum, i Bah Kyntiew, i Bah Jait Khot Ïeit. Hynrei hashwa ba ngin ïaid shakhmat, nga kwah ban ïathuh ïa phi ba kane ka dei kawei na kita ki museum kaba long marwei hapoh ka thaiñ shatei lam mihngi ruh, hapoh ka North East, namar balei ba ym ju don kiba kum kine ki jait museum. Te mynta ka kynti phin ïohi ba ngin ïalam ïa phi shapoh jong kane ka museum haba phin ïohi ïa ki jait maw, nangta pat de phin tip ruh ïa ki jait syntiew kiba bun jait kiba don hapoh kane ka museum ha kaba ine i bah i la pynbit pynbiang, i la ri la sumar mo. Te khlem da pynslem kumba nga ju leh na ka por sha ka por, ngam kwah than ban bun ktien. Te ale la keiñ mynta ngin rung shapoh ba ngin ïoh ban ïakynduh ïa i Bah Kyntiew bad ngin ïakren khyndiat khynsoit shaphang kumno i la pynbit pynbiang, i la seng bad i la pynneh pynsah ïa kane ka Ever Living Museum. Khublei Bah. Khublei, nga pdiang burom phi mo. Phi wan sha ka museum jong nga. Khublei shibun ïa ka por ka jong phi ba phi la pynlait khnang. Te, paralok, ine i dei i Bah Kyntiew, i Bah Jingkhot Ïeit. Te, mynta ka kynti jong kane ka program, ngin ïoh ban tip shaphang jong i, ngin ïoh ban ïakren, nangta pat de i Bah hangne in batai ngi khyndiat khynsoit shaphang kine ki jait maw kiba la lum thup, nangta pat de ki jait syntiew bad kiwei kiwei ki bynta kiba ma i la pynneh pynsah ha kane ka jaka kaba don hangne. Te kumba nga ong mynne ngin ïaid noh shakhmat ha kaba dei bad kane ka program. Te Bah, phi lah ban ïathuh ïa ngi khyndiat, kumno phi la sdang ïa kane ka museum, naduh u snem phi lah ban ïathuh ïa ngi mo. Bad ïa kane ka jaka kaba don kane ka museum ka don haei, phi lah ban batai ïa ngi khyndiat. Kane ka museum kaba nga khot Ever Living Museum, namar ba bun ki briew ki kylli ki ong ba balei nga khot Ever Living Museum. Namar ba ngi ki briew ngin ïap, hynrei kane kan neh pateng pateng. Te nga khot Ever Living. Ba ka don ha shnong Mawshbuit, ha ka lynti ba leit sha Sweet Fall. Te ka don kumba 8 kilometer na DC office, Shillong. Bad nga sdang ka jinglum jong nga na ki maw, na ka por ba dang 10 snem. Da ki maw leiñ kiba pynlan kiba rit. Te katu ka pynlong ïa nga ba ngan sngewtynnat ban hi kaei kaba itynnat, khamtam ki maw. Kumno naduh dang rit phi sngewtynnat bha ïa kane ka kam? Hooid, ka jingïeit ka mariang. Te to paralok kumba phi la ïohsngew mo, te mynta ka mut i Bah in ïalam ïa ngi lane in batai ïa ngi khyndiat khynsoit ha kaba dei bad kane ka jingsngewtynnat jong i. Bad lada phi peit dei paralok ïa kane ka museum hangne, kane ka dang dei ka bynta kaba nyngkong ngi lah ban ong mo Bah, namar balei ba hangne la buh tang ïa ki maw. Dei? Ki maw. Te kin don sha kiwei kiwei pat ki bynta jong kane ka museum kaba i Bah in pyni. Namar balei ba ym dei tang ba i lum thup tang ïa ki maw, hynrei i la ïaleh ruh ban pynneh sha kiwei pat ki bynta mo. Kumba phi la ong ba phi dei ba uwei na kita ki briew ba ïeit bha ïa ka mariang, te nga tharai ki don shibun kiba phi phin don ban pyni hapdeng jong ngi ha kane ka por. Te mynta, ngin ïoh ban ïakren bad i Bah bad ruh in pyni ïa ngi, naduh kaba sdang kumno i la ïaleh ban pynneh pynsah bad kumno i la ïaleh ban lum thup ïa kine ki maw. Nyngkong nga sdang ïa kine ki maw, ngan pyni ïa phi ki maw ba nga lum dang 10 snem. Ki dei kine ki maw. Kine ki maw pynlan. Hadien nangta ha ka snem ba nga dap 14 snem, 13 snem, nga rung ha kane ka krem kaba don hapoh shnong Lajong ha Walong. Ba nga sei ïa ki maw khyndiat. Nga tip ba ha shnong ki don ki bun ki krem, te ki Nga rung nga phah ïalam kita ki para khynnah rit hi. Nga rung sha krem te ba ki trai rung nga rung marwei. Nga rung ta khyndiat hi. Te nga ïasei kine ki maw ki bitanat. Nangta ki sa kwah ban ïarung hadien ki ha ka sngi ba bud. Te hapoh wa dap 14 snem ita i bahaïing jong nga iba shongkha i Para Majen. Iba trei pa PUD, ïa ïa nga une u maw wood fossils. U la long maw dieng dei. Dieng ba la kylla maw. Ba lap na kine thaiñ border state. Te ong wood fossil. Wood fossil la. Te ka dur thik ka dur dieng. Ba la kylla maw. Te kata ka long ba ai ding ïa nga ba ngan dei ban wad shuh shuh ïa ki ba dang bun kiei kiba don pa ka, ha ka state ka jong ngi. Te kumta nga la lum shait shait katba khamtam ba nga trei ha kylleng ki ka state kaba ki jaka nongkyndong. Kaba ngam ju kyntait ba ngan leit trei sha nongkyndong ba ka jingthmu jong nga ruh ban lum ban lang ïa kiba kylla na nongkyndong. Te ha ka jinglum ha nongkyndong te ka i kum kine ki star selenite kiba kham ñiar ban i namar ki long streak kine ki needle streak. Te kine ki ong ki ki star selenite. Selenite mo? Oh, selenite tang ba ki star ki da arjain. Te nga lap sa ki fossils kum kiwei kum kita ki shell fossils na Garo Hills, ki starfish fossils na Mawlongmynna. Kaba nga pynlong ïa ka shnong Mawlongmynna ka trei spot da ba ai awareness campaign. 4 kynta ka shimiet. Khnang ban ba kin i ki briew ïa ka jingriewspah jong ka Mawlongmynna. Ha ki fossils bad ki jingtnat jong Mawlongmynna. Te mynta nga ïoh kum ngi ïoh te ki coral fossils. Kine ki original, kine ki na duriaw, kine pat na ki fossils na poh ka southern side jong ka Meghalaya jong ngi, South West Khasi Hills. Kiba u ai u nongshad jong nga, ba i ba nga lum, u ïoh ban lam. Nga la kmen ba. To, kawei nga sngewtynnat ba namar ba kumba phi la batai ha kaba dei ba kine ki maw mo, kiba phi la lum thup. Te kaba kham sngewtynnat shuh shuh ka long ba ki paralok jong ngi lada ki wan shapoh kane ka museum jong phi, kin ïoh ruh ban ïohi da la ki jong ki khmat ïa kine ki jingthoh kiba phi la thoh kyrpang ïa hangne. Ka jingmut jong ki. Te kata kaba pynsngewtynnat shuh shuh ba wat ïa nga ruh ba ngan tip. Te ha kane ka por nga kwah ban buh khyndiat i jingkylli ha kaba dei ba kine ki jait maw, kine ki fossil. Ïa kine, ki ong kita ki dohkha khlur. Mo, kiba la kylla lane kita ki starfish. Starfish. Ha ka ktien phareng ki ong dei. Te ka mut ïa kine ruh phi ïoh lum na ki duriaw. Na ki. Em, na kane ki, na ka mynta ba shithi jong ka Meghalaya. Kiba don ha kane ha Mawlongmynna. Oh, Mawlongmynna. Te ka namar ka mynta ba sharum jong ka Meghalaya ne. Mynshuwa namar ka ha ka jingwan na poh Antarctica, ka Gondwana land, ka wan float shane sha ngi. Te ki mynta ba shithi ki dei na harud duriaw. Te ki ïap ki starfish. Ha katu ba ki kylla maw noh. Ki la kylla noh kita ki, kine ki fossils. Fossils mo. Te kum kine ki khñiang, kita ki sla, kita ki, utai u don ïoh lang shen utu ba u dei u shells. Seashells. Kiba don hangtai uba living, ba une u dei u fossils. To ngi sngewtynnat. To phi lah ban batai pat ïa ngi, ba ha kaba dei bad kane pat kawei pat ka bynta jong ki jait maw mo. Te ki selenite ki dei ki metamorphic rock lem bad kine ki corundum. Ki don standard do. Te u corundum ne mawshynrut ba da don shapoh ba jylliew ka jingkhia bad ka jingkhluit ka pynlong ïa ki mawlynnai ruby. Mawlynnai ruby u don ka jing ba, ka jingeh jong u ka long hadien ïa u diamond. Uta u mawlynnai ruby. Ruby. Uba remdor ba. Te kum kine ruh ki Stone Age tool nga ïoh. Kine ki dei na shapoh sha Garo Hills, na Lum Nokrek. Bad kum kine ki flint stone nga lap shane shapoh Bhoi. Ha jaka, hajan kine ki jaka ba don kita ki Stone Age tool, Lum shapoh bneng. Te ba ki flint stone te ba ki pynbeit ding hyndai. Ki ruh hyndai. Oh. Ka don mo kato ka khana kaba ong ba ha ki por mynshuwa. Ka dei. Kam ju don mo. Ka dei. Da kaei kata ka lad kaban tbeh lane ban pynmeh ding. Ding. Tang da ka jingïakyrshut ïa ki maw mo. Ka dei. Oh. Te ki volcano ngi bun bha hapoh Meghalaya. Tang ba la dei ki extinct volcano. Te ki maw kiba ka la ba ha por ba ki um tu kam lah don pressure ka lang tylli noh. Nangta hadar ta sait slap ïa ka khyndew jrong ki sa paw jrong. Kum lum kylang. Ki dei granite, ki dei ki maw jong ki volcano ki bym lah ban kiew jrong. Sulfide kum ki dei granite stone mo. Ki bym mih shabar ki dei kine. Ki bym lah ban mih shabar ki dei kitei. Kiba lah ban mih pat shabar ki dei kine. Ki long pei, ki long kiba ing, kiba ing de. To khyndiat mo, shuwa ba ngin ïa biang shakhmat. Ïa ka lava na volcano. Na kito ruh tharai lah ban kylla maw. Maw dai ha kine, kine. Ïa kito. Kine. Oh, kine. Ki crystals ki dei ki. Ki crystals ki ong. Ki mih um to ne, na kum ka lava, ki tuid. Te kine ki la don pa ki mix ki mineral, ki mawlyng, ki khleh lang ki shu unar. Unar u long ne. Te kine ki don sa ki mineral. Kine ba blue dei, don ba aluminium. Mo, te ha por ki tuid, te ne ki jrong ki khret sa san. Ha, kaba shapoh ki khret suki suki. Ki sa form ki crystals ki bniat. Te kine ki dei, kine ba une ba heh tam hapoh Meghalaya. Une. Crystal ba heh tam, ba don hynriew dong. Oh, da jingitnat kawei kaba nga ïa bit ïa kine ki jinglong jingman jong kine ki maw kiba phi la lum thup hangne ba ka long kawei ka dei ka jingkhuid. But ka jinglah jong phi ban pynkhuid dei. Lada ki ong ma kane kita ki maw kiba hooid ngi tip ka dang ïaid ki por ki snem mo. Kin don hi ki barit barit ki maw kiban hap ban ïoh. Hynrei ki jinglah jong phi ban pynkhuid pat dei ka pynlong kyrpang shuh shuh ïa kine ki maw. Te nga tharai ki paralok jong ngi kiba kumba nga la ong mynne, kiba don ïa ka jingmut kiba kwah ban tip mo, ban ïohi ïa kine ki jingphylla ngi lah ban ong ha kane ka por, ki lah ban wan hapoh kane ka Ever Living Museum hangne Mawshynrut. Te ba batai shuh shuh ïa ngi, ngi dang kwah shuh ban tip nalor jong kine ki maw lai. Ki maw lai. Kam tang dei phi ïa u la da wan. Wei. Oh. Te lah ban kping. Kam kor ban ki tiki ba ki sna deng ksiar ki thei mo. Ka mut na une dei. Na kine, khyndiat. Ïa, na kine, ïa. Te une la da wan wei. Kam to. Une dei u amethyst. U crystal ba heh tam jong amethyst ba me khia dei une. Pure. Une u long bas, u long tylli. Tur ba heh tam. Te wat kine ruh ki siang surak wei ska kine ki dei ki mawlyng kiba la eh bha. Kiba lah ban shna kpieng. Kin deng kin thei. No une ki shna. Siang surak ba wei ka. Por i Jaintia nga ym ithuh ïa kata ka location namar ba buri ba dei da. Kam lei lei, lei lei. Ta khublei shibun eh ïa kita ki jingtip kiba phi la pashat bad lada ki don ki bym lah ban ïoh ruh. Hynrei ngi sngewkmen pat ha kane ka por. Ta ngin poi sa sha kiwei pat ki bynta. Kum kine kiba ka kum ka bam pynlong thliew. Kine ki itynnad ki maw. Mo, ngin lap harud wah. Te ki ong weathering rocks. Te ta ki don sa kine ki maw shyiap kiba don ki line kiba itynnad. Form. Te kane ka long ba ka form ka shyiap tu, wan sa wei ka layer, wan sa wei ka layer. Ki long ki la kim shok, ka rong chocolate, ka rong. Oh, ta ka daw ki long, ka rong kumto mo? Kat ki sedimentary rocks. Kat ba kine ki first, kine ki crystals, ki kat ki metamorphic rock. Oh, ki igneous rock, sorry. Kine ruh dei ki fossils. Ki khlaiñ dieng ki hap ha ka khyndew, ki ban ka shyiap, da ki phew million snem, ki form ïa kine ki kylla maw no. Kylla maw nai, kat amber. To, ha kaba dei ba kine nga kwah ban tip kine kita kiba phi ong ki khlaiñ. Khlaiñ dieng. Ki khlaiñ dieng. Khlaiñ dieng ki mih na kine nar, na ne na pua, na ka ser, na ne na bar ju dieng ki tuid. Ki hap sha khyndew. Te kine ruh nga lap hapoh rud wah katba ki paralok jong nga ki dang shongkai to khana nga dang hiar nga kiew sharum shane ka wah, wah ki maw. Ka ïa. Kawei kaba nga sngewtynnat bha namar ba hooid, ha ka jinglong briew mo. Teng teng ngi don kato ka jingsngewmanthan ïoh. Namar ba hooid ngi tip ba ngi don kata ka interest kaba ki ong ktien phareng. Hynrei teng teng pat de ka shait wan ïa kato ka jingsngewmanthait. Hynrei haba nga peit pat ïa kine kiei kiei kiba phi la ïoh ban pyni hangne dei ba phi la display. Ngam ikop ba kawei ka sien ruh phin manthait ban lum ïa kiei kiba phi sngewtynnat. Nyngkong tip ha ka jinglong ka jingngeit hyndai. Ha por ba nga lum ki maw nga buh kum kita ki maw. Nga buh pokhrum ïing i mei jong nga i lam. I ong me lum maw me sa kyllut ka shkor. Ka ruh ka jingngeit ki. Ka jingngeit mynbarim. Te namar i ïa nga im kwah ba nga kyllut. Ïa ngan bret ki maw jong me. Te nga ong ïa i, la phi bret ki maw jong nga, phi bret lang khun na ïing. Ani haduh kata. Da ka jingmut thmu ba ngan phet sha ïing mi rat para ban sah na bad ki. Te lei ka jinglong ïing skhem jong nga, im lut bret. Te hangta kein, hadien tu 14 snem nga ïoh tu wood fossils. Te la itynnad i la ïaroh. Te seni u Mawkhan, Mawkhan ba da tang wei ko mek, hapoh ri Khasi Jaiñtia jong ngi. Mawkhan. Mawkhan. Ba ki khan ki tymmen dai. Te kane ruh por ba nga leit trei sha South West Khasi Hills. Nga shu wad ki briew kiba im sha khlaw, kiba nong bra, ki nongkhoit dohkha, khnang ban ïoh ban lum jingtip shaphang ki. Kiei kiei ba itynnad shaphang ka mariang mo. Te u ïathuh kane to paralok u ong ïa i peit to maw hapoh khlaw. Ba la shu ïeh ha khlaw. Te nangta haba peit nangta u ong rah. Shim rah. Nga pyrshang rah. Ym lah ban tang khih khyndiat ym khih. Te nga ong wei maw, ong am, ngan da duwai shuwa. Te u peit da ka khmat, u kren da ka jabieng, u sa ïathuh hadien ba nga ong kaei phi kren, ong nga kren kumne. Saba sting, saba sting, saba sting tang ba um khih ka shyntur. Kren tang da ka jabieng. Hadien kata ba dep duwai, te ong shim rah namar to la sting. Te nga shim nga rah la sting. Ani, haduh kata. Te nga ong maw ïa une. Ong une u dei u Mawkhan. Hangta ka da kmen te ka sa kata ka por phi. Namar ngi pule kot Mawkhan. Dei mi. Te nga ong ïa u nga kwah don poh khlaw, don da tap sanyum sanyam te. Nga ong pyndonkam shuh te nga ong nga kwah ban rah noh sha ba ngan seng museum. Ong duwai ma phi. Lada phi duwai, phi kyrpad, sting, te sa rah. Te wat ju leh jubor. An long, ngan shu kynnoh ktien phi kynnoh. Phim dei hi ruh uta u briew uba lah ban ong kumno ban kren ïa kita kiei kiei ban duwai ban phirat mo ha kata ka por hynrei tang lyngba ka jingkwah jong phi ine ba ita i paralok jong phi mo. I la ong ïa phi duwai lane kren. Pasiaw lane ka ktien phareng ki ong meditate mo. Ka mut phi la lah ban rah noh ïa une u maw. Ka dei. Te nga ïoh nga nong kren nga ong sngewbha pyni dak. Da phi mon ban bud ïa nga ba ngan buh ïa phi ban pyni nam sha pyrthei. Sngewbha pyni dak da ba sting. Te nga sa da dep duwai kren da ka tang ka jabieng. Te nga sa shim nga sa rah. Sa lah. Te ka jingkmen kaba palat balei nga hap buh hangtai. Ko don u briew por plie museum bad ïoh da ka jat. Ong kane maw niam balei namar ba hyndai. Shu nga dei u nong lyngdoh ban kren. Ba phi wan sha nga ba phi pang. Te ngan duwai U Blei, nga sngewbha pyni dak lyngba une u maw. Lada ini i wan sha nga i lada i pang jingshah leh sniew, pyni dak da ba khia. I pang ka jingpang met, pyni dak da ba sting. Te hangta i la dep duwai, sa rah. Te la khia tang ba phi la ïoh shah leh sniew. Te hangtu nga sien ba ar ngan duwai na ban pynkoit ïa phi. Da sting tang ba la phi la jem. Da khia pat jem tang hap duwai biang. Haduh na sting. Te mas sting, kata ka jingpang phi kat lait bor. Ma nga la test kai da ki shat pleng ïa ka tu tang ban tip. Te ka long sha. Pleng mo ba ka dei kaba nga shu ïohsngew namar ba ha kan ma ha ka por ba dang im i mei ïeit ruh. Shu ong ba mynshuwa ba ka pyrthei ka dang hok. Ka dei. Ki maw bad ki dieng ki dang kren. Te nga tharai kane la ïohi mynta mo namar ba long lyngba jong phi ruh kaba phi la leh long kata ka jingduwai ka jingkren jong phi kaba phi ka la long beit. kaba phi ïa kren bad une u maw, u maw khan. Lem bad kata ym dei da ka shyntur, hynrei da kata ka jingmut jingpyrkhat. Mo. Ka dei namar ki maw ki don jingim, tang ba kim lah ban kren. Hooid. Te kum hapoh Borkhat, hapoh Borkhat, nga pan maw ha ka wah, mas cross ka jing. Ïa ka wah Myntdu ha Borkhat. Hooid. Nga ong sngewbha sa ai maw ïa nga, ba ngan buh nam. U dei une u maw ba long thik mo mo. Ha wah. Te man balei kine ki jaka nga pan maw. Nga shu ïoh maw bitan tanan. Haduh mynta ruh phi dang leh kata? Dang leh kata. To sngewtynnat. To ngin ïa shakhmat namar ngim kwah ban sahkut beit tang ne ju. To ngin poi sha une uwei pat u maw. To hashwa ba ngin poi sha utei. Jong u ki tyrkhang. Kiba ki la hap ki tyrkhang ki long ba shu mai mo. Oh. Sa ban shap sa long impress tyrkhang. Ani. Une u dei u maw, maw bom, ki bom. Phi ka da shapoh ka long ka don kaba khor. Phi buh une u maw hapoh ding. Bthei thum. Bthei? Oh, bthei long thum. Da. Kata ba phylla. Une u dei u maw ba ki buh ha khmat jong ka ïing khynnah samla Garo Hyndai. Ha ka jaka ba ki sah ba ar hapoh Garo Hills. Hajan Williamnagar. U tyllun na kata ka jaka, ha i wahduid, ki ïarap ki paralok Garo ïa nga, kiba nga long paralok. Te sa ïoh une u maw. Te ban pynshisha une u maw u dei ba ki rah, ong, nga pat pynshisha tang ba nga shu khot ïa uta u paralok jong nga u Nokma Garo u dei utei. U sa ong ba phi don bok phi ïoh une u maw. Balei namar u dei ba ki buh ha khmat ka ïing khynnah samla Garo kaba nga don i barit na te. Ba ki shim kumto ki rah ban pynheh ksah. Ade. Te mynta u dei ba heh tam hapoh Meghalaya u dei une. Te ki lah ban bad u don hangne. Ha. Te kaba ha shnong ju u dei u don u barit, la tyllun sha riat, sha khlaw. Ïa shu la tap khyndew. Te kita ba pynshisha. Kita ki jingtip ki dang long shuh shuh kiba sngewtynnat. To, ha kaba ïadei bad kine pat, to khyndiat ha kaba ïadei kine kiba ïong pat, kine ki dei ki, kumba la thoh hangne ki dei ki khleiñ dewïong mo. Tang ba ngi hap leh research shuh kita. Te tang ba nga jingshim jong nga kiba, ba ing dewïong tu ko ham, ki jaw ki khleiñ dewïong. Te ka lyer ka beh tu ki. Klong lum jalebi tu. Te kata. Te une ba dang ïoh na nga lum na poh Andaman na mud volcano. Oh. Te ki don kitu. Te utai dei u maw ba long kum har na hi wahduid har jan u lum sper. Por lyiur nga i u maw ka ong ni mano sha pynïam ba bret ni ka klong snam. Te dang da peit peit ba hap dei u maw leng dang dur klong snam. Ka dei phi ba phi ong shisha kin ba ka dei ba peit tu la long sha klong snam. Te ini dei i maw. Ade. Magnet. Prek ma? Ha, ki maw magnet. Kiba don por ha ri jong ngi. Tang ba ngi ithuh ka location ngam pat long ithuh. Ya. Ka Jaintia Hills bad Khasi Hills. Te ba ki bun. Ka sien kaba nyngkong. To khublei shibun ïa kata wat lada phim lah kumba nga ong mynne. Wat lada phim lah ban ïathuh bniah ïa ka jingdon jong ka jaka ruh hynrei ka dei ka kaba sngewtynnat mo ban tip ba ki don kiba kum kine ki jait maw. Maw tama, ki maw sisa, kine ki maw nar. U maw sisa. Ha. Te, don sisa. Te kine ki maw nar, tang ba ki maw nar kiba don dur pat de, nga lah ba Jaintia Hills, kine ki crystals. Hapar ba twa kata ka surok, kiwei ki da shong kali nga da nga hiar. Ki da ki mesur ki da pynkhuid ka surok nga da nga wad ki maw. Nga lap kine kiba don dur phi, ki don ki long kum ki pyramid ki don kiba long. Ki wan dur sha mo. Te kita. Te kane u dei u maw nai. Kita u tourmaline, black tourmaline. Na Garo Hills. Ba ki shna kping ki Garo. Te une ruh fossils. Ka ha ka jaka ba don kine ki maw nar. Phi, maw nar ba long steel wool. Lap tu. Kumba ngi i mo, ki dang don hi ba ki jaka ruh kiba ngi i ba hapoh kane ka jylla jong ngi, khamtam hangne hapoh thaiñ Khasi Hills bad Jaintia Hills. Hooid ngam ïoh lehse ngam pat poi sha Garo lane ngam pat ïoh bha ban leit wad mo, ban leit sha kita ki jaka, hynrei ngi i ba kane ka thaiñ Khasi Hills bad Jaintia Hills ruh ka dang don ïa kine ki dak haduh mynta. Lem bad ka jingdon jong kine ki maw heh. Ka dei, ka Te ka long shisha kaba itynnad bad ngi i ba kine ki riewieid mariang lane kita ki nongjngohkai pyrthei ki shait sngewtynnad bha ban pynlut por. Bad kumba ngi la tip ba kane ka jylla jong ngi ka long ka jylla kaba riewspah lem bad kita ki kshaid ki um ki wah mo. Te nga nud ban ong ruh ba ka don ruh ïa ka jingriewspah kaba dei bad ki maw. Kiba naduh mynshuwa mo. Te une dei u lum, une dei u maw basalt. U dei u maw volcano. Ba nga ïoh, u don, nga ïoh ha ka border bad ka Bangladesh. Ha por ba nga ïaid kjat ïa ka kynshi bad ki paralok jong nga. Ha u snem aïu tharai te da? Tai don ki millennia. Ka tuid ka lava te ki sa kit ka um ki. Haba nga ong ïa u snem ka mut, ha u snem aïu ba phi ïoh? Ïoh te? Ïoh ha u snem ha ka 6 tarik u January 1987. Namar nga ïaid kjat ïa ka kynshi naduh Tyllong haduh sha ban poi sha Bangladesh. Na wah Kynshi. Hooid, ka dang ba 143 kilometer, 21 sngi ïaid lynti. Ki dang ki dur hangne ruh kiba pynshisha ïa ka jingïaid jong ngi. Ka dei ka first and the only river expedition up till now. Haduh mynta. To, sngewtynnat paralok namar balei ba i Bah Kyntiew ha kane ka por, nalor ba i la ïoh ban pyni ïa ngi kine kiei kiei baroh, phin sa ïohi ruh, ngin sa pyni ruh ïa phi ïa kita ki jingpynshisha mo, lyngba kine ki dur kiba i la ïoh ban shon, i la ïoh ban shim, katba i lah ban ïoh lane katba i lah ban lum thup. Te khublei shibun sa shisien Bah, to ngin ïaid biang. Batai shisien ki maw. Hooid. Kine ki semi precious gemstone kiba nga lap ha kawei ka surok. Semi precious gemstone. Oh. Kita ki jasper, ki onyx, ki sardonyx. Kiba kine ki moonstone. Kiba nga i ha wah khyndiat, te nga wad ïa ka nangno ka tyllong. Te ha kawei ka sngi por ba nga leit tur sha kata ka jaka kaba shapoh kata ka jaka na ka nang. Te ki don khynnah skul kiba pan lift, kiba uta u conductor ba shong ha ka kali jong nga. Hooid. U pan lift ïa ki ban ai lift ïa ki khynnah skul. Te nga dang ong to, ni khynnah skul pli ki 3 kilometer kin leit phai sha shnong. Hooid, hooid. Ai kin kiew. Te ha kata ka por nga peit kaba nang ïeng kali, nga peit sha surok, lap da kine ki maw. Lanai. Phi tam lut. Siang surok da ka PWD, kine ki maw. Ki ïoh ki kali na jrong. Ani lut la. Te ba da lum trai katno trok sha tang ba nga sngap jar ba ngam kwah ban kyntip mano mano. Te don phai te nga sa lum. Te mynta ka la siang da ka rong na jrong. To, ba nga sngewtynnat naduh kaba sdang mynne phi la batai ïa ngi mo Bah, shuwa ba phin ïaid biang shakhmat. Te kawei nga lyngngoh ka long ba kumno phi tip bad kumno phi poi, long kata ka jingmut jingpyrkhat jong phi ka strike de. Ba ïoh une u maw u dei uta, une u maw u dei uta, une u maw u dei uta. Hooid, nga tip kumba phi la ong mynne ba phi dei uwei na ki riewieid mariang u riew ba sngewtynnat ban lum ïa kita kiei kiei ki jong mynbarim mo. Te hynrei kaba nga mut ban kylli hangne ka long ba hato ïa kine pat, phi la da pule, phi la da wad bniah naduh mynshuwa ne ka dei beit kata kaba ki ong kata ka inborn talent kaba phi lah ban sngewthuh ne? Namar nga pule engineering ha Guwahati. Te ka snem ba saw jong ka jingpule jong nga, ngi pule ka geology. Oh. Te ngi pule tang ki ka long fundamental tum. Te ha ka laboratory jong ka Assam Engineering College Guwahati, ngi rung to nga i kita ki maw, ki sandstones, kine ki maw granite kiba ki thoh from Khasi Hills, from Khasi Hills. Te namar to por dang don ka Khasi Jaintia imo ka Khasi Hills beit. Te nga ong kane ki bun ban ki jong poh Assam. Te ngan leit wad shuh da ka trei shane. Hooid. Te hadien kata kin kaba pynktik ïa nga. Te hadien da wad nga lap kane. Te kine ruh kawei shnong ba shajan kata ka jaka ba ki dang kata surok. Nga leit ai um ïa kata ka shnong ha por ba leit check ïa, ba leit peit ïa ka jingtrei pyntei ta um. Nga lap kynthei ki shoh maw da kine ba kine ki amethyst, ki amethyst ki mawlynnai paka ne. Te ki shoh maw te nga kylli nga ong phi leh ïa kine ki maw. Ki ong ngin tei primary school. Ade. Ngin khleh u cement. Te Te hangta te nga la shu kyndit tang ba ngam pyni ïa kata ka jingkyndit jong nga namar ba nga hap rieh, hap ïada ïa ki. Phi la tip te mo? Hooid. Namar nga thied ki kot phi, nga shu thied ki kot ki foreign books kiba don ba ki dur khnang ban refer ban find out ki kyrteng kiei, ki dei kiei, ki dei kiei. Te kata ki. Te nangta nga sa tam khyndiat, te iwei i kthei i kylli, i peit ïa nga i kylli, i ong ki don dor ne mo. Nga ong em. Balei nga hap ïada ïa ki namar ba ha ka jingshem jong nga ka jingïalti. Khamtam Jaintia Hills bad ka Khasi Hills. Lada don ki jaka ba don ki mar khyndew, kito ki briew kiba spah ki leit kin pan thied. Khlong kin leit pan thied, da mai pan thied, teng teng ki byrngem ban ai siat u kuli ruh. Te ban ïada ïa kata, nga ong ai kin shong suk. Haduh mynta bun ki kylli nga nangno, nga ong em. Ka don hangne ka jingkynmaw bad ngan ïa bad ki ka jingkynmaw. Khublei shibun ba. To ha kaba ïadei bad kine pat mo. Ha jingshisha ïa kine ki maw sha i bha. Sha ki, kine ki, hooid. Kine ki shyiap um ki ong dei. Barit barit. Te ïa kine ki ong ki maw. Mica, mica. Oh, ki maw mica. Short. Long ki mica hi mo. Ki black pat ka don shapoh West Khasi Hills. Une u khlem kri tur. Phi ong une u don sha? Sha Jaintia Hills, Khasi Hills u don. Ha, ha, ha. Sha Garo u don. Oh. Te u black te nga lap tang poh West Khasi Hills. Oh, kumta. Te kita ko. Une pat u long kum u maw la long ka dur tari ba la. Sarang. Oh, ki dei kine ba la khoh sngap phi. Oh. Kine ki khoh phi. Ki long layers by layers. Hooid, hooid, kine ki pyndonkam ha kayu. Ngi mynshuwa ka istri ne, ngi ba nga ka lait ka istri. Nga lap ki siang kine. Ki pynïaid ki wire light, te stap biang kine. Ka pyllait ïa ka heat. Dei ka current ngim pyllait. Nangta da kum kem ïa ki briew. Te kine ki khot une u moonstone. Te beli. Te kine ruh ki dei ki peit ki black, ki long black color. Peit ki design ki shapes. Ki lines ki. To ha kaba ïadei bad kine pat ba. Kine ki crack stones ka Meghalaya ki dei ki maw ba orpaiñ. Te don kiba ong ba tai la ban dei pylleng jong u dinosaurs. Te kata hap kin hap wan bha kine ki briew kiba expert ban tip bha. Hooid. Te ki geologist ki la wan hangne ruh. Hooid, hooid. Te ki itynnad bha. Tangba ban proof te ki hap da don specialist. Mo ong no mo specialist, bird specialist kiba la research bha. Ïa kata nga ban ong mynne namar ba hooid wat la da phi la ïoh ïa i jinghikai iba malu mala ha kata ka jingpule jong phi kum u engineer mo. Hynrei ban ong ban long uta u specialist pat de ka lyngngoh namar balei ba kane ka jinglah jong phi ban lum kat kine ki maw kiba kyrpang bad kynsai nga lah ban ong. Phi la long shisha kum uta uwei na kita ki specialist te. Te kata kaba pynlong kaba pynsngewtynnat ïa ngi ba ngi kwah ban ïakren bad phi kane ka por. Ka dei, ka dei. To, te, to, sa kiei pat tang kumne i maw ruh peit i long dawai, ïoh na krem. No, pynrit bha. Dei tang ka shun ka long ita. Ini ki long ka jingjaw jong ka umshun. Pynlong kita. Ki la don lang kine ki minerals. Kum une, une u long twinkling mo. Don ka magnesium. Ka long calcium, don sa ka magnesium mix. So long twinkling. Ka phyrnai. Kum kita kiba lieh ki don ka magnesium. Te kita. Te kine nga lum napoh krem kiba la hap khyndew ngam shim kdiah ïa kine. Oh, tang ba la hap mo. Ha, ha. Te ha kaba ïadei bad kine nga i kumba kine bad kita ki don ka jingïasyriem mo. Hynrei ki don la ka jong ka jong pat ka kyrteng. Ki don ki minerals hangto ruh. Min bajirngiam u don minerals. Hooid. Ki khot na kyrteng ito. Hooid. Ini. Te ki designs ki te ki la tara palan. Te kine ki long layers by layers me ki ïa. Ba kine ki fashion designers nga shong design ki jaiñ peit na kine. Ba ka mariang ka hikai. To katne mo phi la lum thup ïa kine ki jait mo. Namar ba lada nga peit ïa kane ka museum jong phi em ba Nga nud ban ong ba imat ka dei kawei na ki museum kaba ngi lah ban nym ïohi sha kiwei pat ki jaka hapoh ka jylla lane ka thaiñ shatei lam mihngi. Te pynshisha ïa kata hato ka dei ne kam dei ne ïoh, namar ba haba nga pyrshang ban wad ban ïa khyndiat khynsoit nga pyrshang ban peit ïa kata ka museum kaba buh ïa ki maw ba lum thup, hynrei ka mih beit tang ka Ever Living Museum. Te hato ka dei kaba don beit tang kane kawei ne? Ha North East ka dei tang kane kawei. Oh, ka mut ha kiwei pat ki bynta jong ka ri. Ri India ki don, tangba nga pat ha Kolkata Museum nga lap. Tangba kim pat don lut ki pat ïa. Kim da bun tharai than mo. Da bun than ki mo. Pat shapoh Maharashtra ka don ka museum, tangba ngam tip kam da. La don ki, la don kiwei ki kam than da ki bun jait te ka jingbun jait nga tharai. Hadien kawei ne. To kane ka bynta kaba kut jong ki maw. To batai mo ïa ngi ba ha kane ka por kine ki dei kiei. Te ngan pyndep sha ka por na ka. Oh, to ki leh shano ba na try ha. Kum une, une dei u maw ba jem tam. Namar ka diamond dei number 10, ruby 9, kita ki crystals, quartz crystals ki mawlyng ki 7, te une dei 1. Ki khot u talc, TALC. Kiba na khlong da ki sim ki jem ki lime. Ki long powder mynta. Bad ki shna ïa u talcum powder. Ba ki khleh ba ki jingbi. Na une. Na une. Don pa state jong ngi. Te kine maw slate, ki slate. Ba shna ki slate. Ban thoh jingthoh mo. Te ki don sngi ki jait maw kiba hap leh, ngi hap leh research kum kine kiba da ki jong ki rukom ki formation ta. Te mynta ngi ka documentation ka dang ïa mynta shaphang. Hooid. Te nga i kine ki maw nai kiba phyrnai ngi lah ban ong kita ki. Kine na pyrthei mo. La sa tu nadien. Te uta nadien dei jong ka state u dei u Kenneth Gemstone, peit ki dei ba saw saw. Hooid. Kiba ki pyndonkam ha ki kpieng ki ha ki jingdeng jong ki. Hooid, hooid. Te kine dei kiba na kylleng pyrthei kiba kumne napoh Italy. Oh. Ha, kiba la polish, dei na polish ki jong ngi lei kita na shu jong ngi, ki design ki, kita na kita ki. Te kine Thailand, kine Pakistan, kine nga ïoh na trade fair. Te kine kiwei te nga thied na kylleng India. Hooid. Te kine ruh napoh kylleng India. Ki, peit ki crystals ki don tu ki la ïoh. Te utai ruh nga thied na ki, napoh ki dukan, ki dukan na India. Kumne u don u turquoise. Ba ki Tibetan ki deng ma ba ki jing. Hangne ki tupia jong ki. Te kine ki lapis lazuli ki dei na, kine dei u turquoise dei napoh Afghanistan, kine lapis lazuli ki dei na Iran. Kine dei ba deng ki jingdeng. Katba une uwei u dei u agate gemstone ba na Brazil. Ba ka ai kata ka tutor jong nga ka nonghikai por ba nga leit training sha Bilat. Oh. Ka tip ïa nga ba nga ka kylli jingkylli ka ong phin leh aïu, phin leh aïu shatei, kaei ki hobbies phi, nga ong lum maw. Nga ong ka kyndit ka ong balei phim ithuh, mynta la sa lai bnai phim ithuh. Te nga ong ngan ithuh kumno ba ngan put turoi la ka jong ka turoi. Ka dei kata. Te nga ong balei madam, ong ba u lok jong nga u nonglum maw. Te hadien ka sngi ba bud, ka por sha ban sam ki certificate, ka lam ïa kine ki maw katne. Ka ai phi. Ka ong shim kine ki, ong itynnad ba ki kot. Ka ong shim kine, ong ngam don pisa ban siew. Nga la thied present ki ba hi ka sem la jong mo. Ong em, ki ong free. Ba u lok jong nga. Te nga ong ni la khia palat mo. Te nga shim tang wei ba ki ka kot ki ong shim beit. Ki Rocks and Minerals of England. Te nga shim. Te kita ki. To kito paralok ki long ki jingbatai ha kaba ïadei bad ki maw, ngi la poi sha kaba kut jong ka bynta kaba nyngkong. Mynta pat i Bah in ïalam ïa ngi sha kawei pat ka bynta jong ka museum. Bad ha kaba in pyni pat ïa kiwei pat ki bynta bad phin sa ïoh ban peit. Te kan batai shaphang ki dur. Oh, shi ki dur. Kine ki shad jong ka Meghalaya. Wat kane ka shad Stiang, ka Seven Sister Fall. Ha Mawsmai ka nga la dep thew da ki tiar. Ka na te na khlieh haduh ba kut ka jingthih jong ka ka don 1650 phut. Ha India ka dei ka highest waterfall. Te Ki dang shah sha khlaw kum kane kaba don ka reflection. Ka jingïaid ba ïa reverse position, ïa ka shi ka lap kane. Te ïa te ki, naba ka lehkai kane single drop fall, highest single drop fall ka India ka don 1115 foot. 1115 foot. Ha. Te kine ki wah ki sha khlaw, kum ka wah ka shi, wi tana ba kane ka ngi, ki nang pyrshang ban pynkylla, nga phai ïarap ïa ki nongsteng steng. Kylla dress ba kata. Ki don ki islets, ba ki don ka swimming pool. Te kine ki wah ka shi hapoh khlaw Bah Lawson kaba ngi, ha ka por ba ngi ïaid kjat. Ïaid kjat, oh, kumba phi la mention mynne. Sa hapoh ki, hato ruh wah. Te ki don kum kane ruh ka lava ka tuid phi, ki sakut ki gas hangto. Ki trap hangto dei ka bam kum ki sa lait ki gas ki sa pang ki thliew. Te kane ki dei ki wah, sa ka wah ka shi, kane ki bur siej kiba ki shong hata, ha wah ka shi shapoh sha la Bah Lawson. Ki cross sa shiliang shiliang. Bad kine ki krem ngi don, ma nga dei uwei na ki nongrung krem. Oh, kumta? Oh, te ka dur ka dur. Nga lap kita ka u. Namar nga sah ha kajuh ka dong ba sah i Bah Brian Kharpran. Te i kwah i kynduh ïa nga, lyngba u para khadduh jong nga. Namar nga la rung 13, dang 13 snem 1967, ïa kane ka krem ka shnong. 13 snem phi la rung krem. Te nga ïathuh ïa te i ïalam ïa ki nong US, Bilat ban rung ïa ki krem ka la thew ïa ki krem ruh. Tangba pat ïa lut. Te kane kawei ka krem kaba lap hadien. Thymmai ngi don ban hynriew hynñiew tylli ka krem ba poi shnong. Kolong. Te katai kine ki dur ba nga shon hi. Nga shon black white, hadien nga shon ka color photograph namar ha ka 1980 sdang ka color photograph Shillong. Kaba i nga i train i Bah Arthur G Warren ïa nga. Kumno shon ki angle ki. Te nangta nga lap kane ka krem por ba nga leit ai um ïa ka nongnah, ka shnong nongnah. Te shaneng kata ka tyllong um nga da peit ba ka long ba kata ka tyllong um ka neh por haduh por tlang ruh. Te nga lap kane ka krem. Te nga rung, te nangta nga sa ïathuh ïa i Bah Brian Kharpran, nangta sa phai ïalam ki nong USA. Te ngi ïalap pat da sa phra tylli, khyndai tylli ki krem. Ki dang don shuh ba ki i mut krem tang ba ngim lah pyndep shuh. Te ki hikai ïa nga kumno ban compass reading kita namar nga dei civil engineer te suk ban kloi. Te hapdeng kumto phi. Te hapdeng to ki jaiñ ba jwat ba kine. Namar teng teng hap kyrsih, wat kane ki jaka ba tong ngiam kane ka ïew hap kyrsih. Kane ka khadduh wai. Ki phareng ki ong ba ngi ki rben kane ka sedem jong ngi ngim lah shuh rung phi Mister War. Ka rung kyrsih lap ka pung khadduh wai kaba ym lah leh shuh. Ka dang jrong ka krem. Te kawei na mynta ka krem kaba nga rung kong i ba tli ba ne. Kaba ta ka mem ka kham sngai ka rung shuh nga. Nga lap kamra kaba heh ba shiteng ma da football. Te ka pyrta na pa wang rung kula madam ali. Ka dei ka huge ballroom. Ka kamra shad ba heh. Te ha por ka phah ki magazine pa USA. Ki thoh ïa kata kamra. War's ballroom. Kamra shad jong u War. Tang ba dei ba kine ki Garo ka culture ki ha por ba nga trei ha Williamnagar. Te nga ngam sha ki ban learn ïa ka culture jong ki. Te ki leit sha nongkyndong la long nalor ki kam ba nga trei ka pyndep kam la jong ka sorkar. Te nga sa shim bynta kine ki Wangala nga shait shad ba ki ruh. Ba nongkyndong. Kaba ba ki kita ki ha kane ka shnong lei ki ong ngim shah shynriew la phim shah tai ki khmat jong phi te ba lieh ne. Ki khleh u khaw ba thymmai, ki dung, khleh u kum tai khmat. Tang to. Kata ka dei ka riti, ka dustur jong ki mo. Tang uta, ka men tang ngam lah shynriew ma pat don selfie te pur. Pat don selfie. Ka dei, ka dei. Itu belum very rare photograph kine. Kiba ki ïap na ïap te ki shna ta tempul khmat ïing. Te ki ïa kiba ïap. Kiba ïap ki pynriam da ka jaiñ jong kitu ki nongïap. Ini ka kamera ba ka ksiew. Ksiew. Te kine ba da ki, kine ki Kum kine ka por Wangala ki shu display kine ki bol. Ki dabor kiba ki tied tung tung. Ya, ki dabor ki dei ki dabor maw. Ki tied tung tung. Ki dei kinar. Dei kinar. Te ki ong ba bun tam kine ki dabor ne, kane ka ïing nongkma. Ki dei briew ba spah. Te kane ka don kumba 25 tylli. Te nga hangtei pat nga don palat 100 tylli. Da ki size ba pher pher, da ong ban preserve culture ki mo. Te kine ba da por ba wan u governor, Paul William Meagher, ki entrust ha nga ïa ka ban arrange ki nongshad. Jong kata ka Wangala dance. Wangala. Namar kiwei ki officers kim tip, kim join. Ba garo officers kim min tang ki aiti ba nga marwei. Te une u la don paralok pa u nongkma mo. Pyrïam. Te kata ka long ka sngewtynnat ka pynshim bynta. Te kine ki jingkieng te peit ki don ki jingkieng dieng kiba ki ter ki jyrmi, ki buh kine ki maw, ki maw mo. Kan khun. Hooid. Ka dia. Te kane ka jingkieng ba da ka don ka Wahkashi hajan pariong. Ki cross kine tang por tlang. Hangne ka don ka hap ka khanarit, ka rup sa ka kmie ta khanarit ki ïa pyrngon. Hapoh la kum ka la ka san kiew jro. Te ki jingkieng ki jri ngam hai pat don ba batai ki kumno namar nga dei u advisor jong ka Living Bridge Foundation kaba nga la ïa don ka ta ka foundation. Ha por ba ki hyndai ba ki kwah ban ïa cross sha shiliang por lyiur mo. Te ki lap kine ki dieng jri kiba lah ban kam. Ki lap no ki thung uwei dieng jri ne, uwei dieng jri ne. Nangta ki sa shna da ki jingkieng siej kum kane bad ki railing. Te nangta ki sa kiba heh ki shim hap shim kine ki thied ki hap tawa. Kaba ki khynnah rit ba ki la hikai ban kin shim ki thied ba rit nangta kin tawa. Kata ka dei kamram ba kin ki dei ban shim bynta baroh khoit. Te kum kane ruh kaba ïa ka rian ban hiar ka rian sha ki lyngkha sha ki bri sha sharum. Thung na dieng jri, sa pynhap ïa ki thied, ki hiar ki thied shapoh te ki sa shna ka jingkieng. Kane ka don hapoh shilliang Jasiar. Jasiar mo? Hajan Pynursla. Te ki don palat 140 tylli ki jingkieng dieng jri. Ki don ki ka triple decker kawei, ar tylli ki double decker. Triple decker? Oh, hap harum Pynursla. Ar tylli ki double decker, kine ki triple lane ki don ar tylli, ar double lane ki don ar tylli, lai tylli mynta. Te ba jrong tam dei Padu. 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 Ka bun ba Kato kaba ha Padu ngi ha ka por ba ngi leit trekking nga la ïoh tharai ban leit shato. Ka long ryngkat bha kein. Ka dei. Bad sngewtynnat bad ha trai jong kata ka jingkieng ba ka don ka long kum ka wah, ka pung, kaba ki para ba ïaleit trekking lang ki ïa jngi hangta, jingitynnat. Ka da itynnat sha sha kata. Kata ka double decker ngi la ïathuh wan uwei u ïalam bad ngin poi na Germany. Ïathuh kawei ka jrong 65 foot, kawei 54 foot. Bad ka last part ka don triple deck, triple lane. Te ka don sa platform. Ha Umñiuh. Umñiuh platform. Te kine ki krem te ngi don palat 1600 tylli. Hapoh Meghalaya. Ka dei kaba bun tam hapoh India ka dei ka Meghalaya. Meghalaya, ha. Second ka dei ka Andhra Pradesh, less ba don duna ïa ka 100 tylli. Andhra Pradesh. Tang 400 tylli. To batai ïa ngi pat ha kaba ïadei bad ki. Kane ka JLT. Kane ka JLT, ki bor siej. Ki cross sha shiliang ha bor. Ngim lah kiew sha jrong ba la ka long riat than ngi cross ki bor siej. Kine ki dei ki jingïaid lynti ba phi ong 21 sngi. Ha, 21 sngi. Te kata. Kane ka shatei sha Wah West Khasi Hills ki, kane ka sdang Wah Kynshi Wah Blei. Te shatei ki khot ka, ki Sohra ki ong ka Bur, kaba shatei ki ong ka Phan. Ha ka jingïaid lynti jong nga hapoh Bhoi. Ba leit peit ka sdang ka shnong Kdoh Hati. Ki ong don kata ka Dwar Ïit, nalor ka Dwar Ksuid. Har Dwar Ksuid har hangtei ba shon poi Bhoilymbong. Ha ka Wah Umiam. Ka don sa ka Dwar Ïit. Ka dwar ïit. Hooid. Ka urpait ka mawsiang kiba ngi lah ban rung da kane ka bursih shata shapoh u itynnad ba. Te ha shnong Kdohati, te ka, ïa kane ba da ki shnar ka bur, kane ba ngi lah ban rung shata ka jaka. Bad ki khot phi tip kaei kane? Ka khwan. Plie ngong se khot Umiam Khwan de na kane ka. Umiam Khwan. Hooid, ba ka don ka bursih ki kyrteng ka Pha Khwan. Te kine ki jingriam ndai. Peit kito kum kine Khasi. Ka rimai synteng. Kine Khasi kine ki rukom riam hi. Hooid, hooid, hooid. Te kine ki rimai synteng peit. Ka pher na ka rukom riam mynta jong ki Pnar. Ka mut mynshuwa ki riam kumta. Shong khia ba peit kata ka, kane ka jingphong da ka mawmor saw. Hooid. Te ka i kam don kyrdan hi, mynta ka la don kyrdan. Te kato ka jingphong. Jong shynrang mo. Te kaba saw ba ïong. Kaba ki dei ban leit na mynta phai na ka waistcoat jong phareng sha katei. Kham tra katei ban ïa katei. Te ka don ka jingtnat. Kane ka ïing trep Smith. Kaba ki, kane ka Mynbarim. Ka, ki ïa pomblang ki kam dei hangtei mo? Ka pomblang to kam. Oh, ka dei hangto. Te ka, kine ka jong ki lyngngam, ka riam lyngngam. Peit ki sliang ni. Te kynthei peit ka jingpien, kaba lyngkot, hangne ba siew kato ki Garo ki ong ba thaiñ sha lyngngam, sha megam, ba lyngngam. Peit te ki kpieng ruh ki dei ki kpieng lyngngam kaba ki Garo ki ong ki ïoh na ki lyngngam. Te ki kpieng Mawlnai. Soso Tham, ba pass in class 6, hikai Shangpung, nangta sa wan hikai shapoh Government High School. Te ka jingstad kaba ai mynsiem ïa nga ka dei kawei ka poetry jong u. Jingstad ngi wad kylleng pyrthei, jingtip ka ri ngim tip ei. Wad, ngi dei ban wad. Kane ka jingtem kdor kaba phi pat ji ha Wahkhen, ha por ba nga rung kata ka ïing ki kai tem ksing, sing riti kita kan. Te ka dei ki paralok jong nga hangto kiba shna kiba ïa kai nga shu la pulak ban thied ki ksing na ki. Te nga ong nga la ïohi kita ki siej ha kyndong, ong kita ki siej ban thang ne ka ong em ki jingtem. Te ong to wanrah ne ha jan dpei tem. Tem ne u paralok jong nga u ïam mynta. U nong shna ksing. Te u tem ong pyndonkam ha por shar ka ong em. Tem ha sem lum. Ïa sngew ki mrad la wan shapoh lyngkha lum. Ki tem ka sawa kumno. Kum kaba ka briew ba mareh. Oh. Ka mrad tang sha sngew ta mo ka phet. Kata dei ka mo jingstad jong ki. To kine pat. Kine ki mawtylliat. Dem te ka tei, te u spit te ka stieh, nga don hangtei jrong ruh. Hooid. Te ka shna da ka snieh kyndat, mut u rhinoceros. Hata ki ïoh na Assam. Te u stieh, au te u sum, jong ngi ki Khasi Pnar ka dei ba pyllun khmat. Te mynta nga la ïoh ka jaka ba kin shna. Nga la order ka shna. Ka dei sha thaiñ Nongkynrih sha. Ki ïarap ki briew ban ki lem bad ki tymmen kin wad. Te ki ka shela kane ruh ka la ïap. Te mynta nga mut nga dang phone ne tu paralok na shela ba ïarap ban revive ïa ki jing ki khoh shela. Kiba phah WhatsApp ka pyni na. Te ka kine ne shapoh Mawsynram jan shela. Nga rah da kine ki dur. Pyni sngewbha thaiñ kumne. Te kine ka ïing trep ka jong ka Langkyndem kum kane. Te mynshuwa te kumne da ka mawet ka dei da ki siej. Shapoh ka long kumne. Te ka trust na Kawti ki wan sha nga namar ki dei ki paralok jong ka kum jong nga. Ba pule lang Port Saint Edmund. Ki kyrpad ïa nga ban ïalam sha lai tylli ki ïing trep. Te nga ïalam ha Langkyndem, ka Nowet bad ka Wahkhen. Te ki la document, ki la shyndur, ki la sthew, ki la wah. Ki pynrung ha ka kot, The Indigenous Habitat of Northeast. Kaba la leit kylleng pyrthei mynta. Te ka por ba nga leit, ym dei ma shu leit thylli mynta. Nga rah ki klong ki skaw ki ba khot ban weng kito kiba plastik ba khot. Kyrda ruh kita ki jaiñ sala ki long ki ryndia, pynwah. Pynriam ïa ki da ki jaiñ ryndia ki khnang ban long indigenous na. Ngan sa pyni ïa phi khun te. Te kita, kum kane sha Lyngngam, kane ka la ïap, ym don shuh kane ki trep Lyngngam. Ka la duh jaiñ. Te ki jingkaru, te ki jrong, te ki. Kane ba dei sa ka, kane kaba i phylla ka ïing trep. Ha Nongnah. Kaba namar ka Nongnah ka shong, la poi Nongnah, pat poi tai. Ngam pat poi, hooid, ïa. Te ka long ha ka tel, ha ka miej to. Ki don hynñiew tylli ki shnong kiba rit. Te shane ka hiar 2500 foot, te ka 2000 foot, te shakhmat 1500 foot. Te u lum ïa u paw ne jrong ba don ki krem. Te ka lyer ka jur palat, hata la ki, naduh tu, une u phlang, ki ban sa da ki siej kiba thaiñ. Ban ym rah ka lyer ïa ki phlang ta. Te kita. Te kine shapoh Lyngngam, kito sha Karo, ki Karo ki don da ka jong ka tep ïa u nongkmap ka ksing, pla lait ksai. Te kine la kyrdem ki don kine ki tiar ba khan. Phi u sbai bad ka kpa. Ki peit dak, phi ki duwai U Blei pyni dak, sngewbha U Blei pyni dak. Ki da sbret tu, lada ka bun kane ka lup, ka liem, ka lup, tap lup. Te mut ba sniew. Te kane ka liem te kaba bha. Te ki pan ki shibun nga phi pang, nga wan sha nga duwai, Blei pyni dak. Te ka bun ka lup, mo phi sha la sniew, te ka bun ka liem, te phi pang met. Te ka security. Te ka ïing trep kaba ngan shna, te ka per, ka dei jong ki hima Nongstoiñ. Ba ki hima Nongstoiñ kaba nga ïalam ka peit hapoh, ha te Mawlai Festival. Ki tip da components ka ïing trep, ki batai lut. Te ngan shna kumne ngan sa buh ki tiar barim baja, tangba ngan buh ki tiar ba Jaintia bad War bad Phai. Te kane ka ïing jong i Meraj, i Meraj jong nga la 100 snem. Kane kitei de ka tang ki maw, ki long ki maw te. Kine payam dan nar de. Ki maw ba. Ki maw ki tan ki hangne ki join bad de. Kler ka tu siam, ka shun, bad i ka mithai lali. Mithai, molasses. Kine. Kane ba survive ka jingmai ba. Ka ïing mi kha jong nga. Hooid. Sora. Te kita. Kane ka ïing syiem. Syiem jong i. Hima Nongkhlaw Monai. Ka kynum jong nga dei u syiem ba la ïam te. Ni u Maw Ramsong. Maw Ramsong tu ba ki maw shun ki ba paw sbar. Te ïa kine la ban shna ka don ngam tip kan long successful ne. Tangba da ïoh sa da ba biang ka shnong ba dang ngi dang ïa bad ban kylla ka rock garden ta. Te kane rock garden la ta ki maw Sawriw. Ngi pyrshang. Te kane kham tang ne. Ki maw bri, kaba ki thung ha ki dong jong ki jaka. Hooid. Ki hyndai ki da kren. Ki ong uno uno u briew ba ktah lane ba ïuh une u maw bri, un jnang ka kti, un jnang ka kjat. Ani. Ha. Ba ki kren ter kumba ki kwah ban lait ban shah weng tu maw bri. Hooid. Maw pud. Maw pud. Te kata ki. Te don ba la ktah. Oh, la lap na kyndong. Ha, ka dum kata, te ki la hap pynphong pansngiat, ban lait ïa ka jingjnang, hap pynphong pansngiat da u traw, ba ki sap ïing, plang sap ïing. Long kum ka jingpynlait ïa kata. Ha, te da dep pynphong pansngiat da u ba ïa jnang, te u da ong map ïa nga, nga la kum bakla. Hata ka por kan lait ïa ka jingpang ka jingjnang. Kane ka phatok. Phatok ha Laitryngew. Laitryngew. Kaba ki la pynpra mynta. Kam don shuh ra. Kam don shuh. Ha kyrpad ki pynpynne, ki pynpynne. Te kane kaba ki set ïa ki briew shapoh kum u nongbuaid. Nongbuaid tu pynhala ne tu ki set shimiet. Te ki pyntip shapoh ïing ki dei ban leit ai sha ïa u miet. Te mynstep kin pynlait noh. Te kata i mat ka donkam ha pala ka shnong ta. Hooid. Nunu pala set ta ai mynta lei ba don ki mobile phone ki. Ki shadur long ka jinglehraiñ. Hap ban pyntreikam biang ïa ki por kiba mynshuwa. Te sngewtynnat. Te une ruh u dieng sahkynmaw ba West Khasi Hills. Une na la ïap u briew ki thang ki dang ka pep ki tnat ba nga la buh ha museum la phai sha hybrid. Te te sa pynïeng u dieng sahkynmaw. Ta ruh nga shna te nga buh. Kine ki question te kine ki pli thai. Ki Mawburshieng. Ki Mawburshieng sha War ngi ba pynlong. Tang ba nga don bun bha ka Nongjri, Sabar, Mawlong, Walong, Mawlong. Kaba kata ka kur jong nga jai War kaba bat niam sha. Hai. Ki sah kine ki saw tylli ki shnong. Te dum ta pynpei ha ka Nongjri ki la niam ki ai bam ai die tu syieng ki buh pei khra syieng ba ki sbai. Na pud ka syieng na mut sbai niang na ta ka tu ka syieng. Nga da leit pei ta ba kim shah syendur. Nongjri kim shah syendur. Kim shah ri film. Te kata te rum jit te te pli. Te kine ki Mawbynna ba da ki pher na ki Mawbynna jong Nartiang. Oh, kine ha Mawkyndur ki ba dei jong ka hima Madur Maskut mynshuwa hyndai. Hima Madur Maskut dang siem sait snier. Ba da ka bor ki snier. Te u siem je siem Sutnga um lah ban jop thymmai u siem. U dang ka bor phi la mai je u. Ïa u dei u im biang. Te kine ki Mawbynna ki pher balei mar ki jrong bha. Te ki stang mar ki dei ki maw jong ki laba ka bynta. Oh. Yeah. Ada tama. Ha, ki pher te. Te ki don ba ong ba ki kine la siem jop thymmai. Jop thymmai u siem Sutnga Jainpur. Ïa ka hima Madur Maskut u phah da ka samla wa briew sha ka ïew. Ïew dei ja. Hapoh Mawkyndur. Ha. Dai. Te uta u siem shim lok ïa kata ka ïew briew. Kata ka sandal ka kali ka hangno shong ka bor jong nga. Ong ha ka snier. Te u ong hap sum sha wah, hap sei ka snier ka kwah, ka bor maw, sa sum. Te tu sa thep, sa na lep sum, sa thep biang ka snier. Ha, ju ïohsngew te ka khana. Te nuktu dek sa ka pyntip da sha u siem Sutnga. Nangta ki ap ki sipai pyllun ïa kata ka jaka. Por u sum ki shaiñ ïa kata ka snier. Ïa. Te sa jop thymmai ka hima Madur Maskut. Kaba ka hima Madur Maskut ka dei uta u siem mal ki dei jai Malngiang. Ki jop thymmai ka hima Shillong myndai. Ba ki rah ïa ka kane ka trophy. Maw, da maw ba heh ba ki buh ha Mawkyndur. Kum ka trophy maw ba heh. Te kumno ki rah, naduh napoh Nongkseh shaduh sha Mawkyndur. Ta ka jingkhlaiñ ki briew hyndai. To khublei shibun ba namar ba kine kiei kiei kiba phi la ïoh pyni ha ngi, naduh ki dur ki dar mo, kine ki, naduh kine ki maw bad haduh kine ki dur ki dar ki phi la lum thup. Ki long shisha ki jingmyntoi namar ki paralok jong ngi ba peit kine ki program ruh. Te mynta nga kwah ba phin ïalam pat ïa ngi sa kawei pat ka bynta. Te ka long khyndiat ban ïa une u Sim Rynñiaw ba ki briew ki shu tip tang ba kim ïohi. Une u Sim Rynñiaw tu sa lyngem. Oh. Sim Rynñiaw dei u samla ba pyrshah. Sa lyngem ka samla ba duk. Ba duk. Ki mei ki pa jong ka kim shah ban shong kurim ba duk. Te ki ïa khlad. Te jong briew ki klam sim. Ka Sim Rynñiaw dum, sim sa lyngem dum ta ka. Hu, hu, hu. Te une u Sim Pukrong Sim Pudieng. Uba ki leh research nga ha YouTube nga peit ka shaphang ka, shaphang une, ki leh research, ki design ka helmet jong ki. Jong ki ba shong scooter, scooty. Ki design da kane. Kumno u Pudieng, um king khlieh ba kumno kam pait ka khlieh jong. Te kine ki seashells te kaba nga lum na kylleng ka India. Kiba ki pearls na poh Andaman. Kiba Une ki khot kumno mo? Ki coral. Living corals. Corals. Ki dei ki paila. Ada ki saw, ki ïoh. Ïa kine ki paila. Oh, ha, ha. Te kine ki pearls ki dei kiba ki por ki beaches India ki ar phi don bok ba ïoh ne clam shell with so many pearls. Te kata. Te ki don hangne ki tiew, dohmaw, laiphew, narjingmut. Ki jewel orchid. Kine ba phim i. Kine. Balei peit ki design jong ki. Une u long rupa ki. Te flash ka mobile. Ka light, i long rupa ine ki lain. Oh. Ine i long ksiar ki lain. I long tama. Ki ong tiew dohmaw laiphew narjingmut. Laiphew duna ar jingmut. Mut lai 28 jingmut. Kine jur ki briew ba stad, kiba jajar, kum Sutham, Tagore, Mahatma Gandhi. Ko kine. Oh. Te paralok kumba phi la i mynta i Bah Kyntiew i la dep ban batai ïa ngi bad i la dep ban pyni ruh ha kaba dei bad ki jait maw bapher bapher bad ruh ïa ki dur kiba phi i la ïoh ban shon ha ka jingïaid lynti jong i naduh ki por kiba i la sdang ban lum ïa ki jait maw nangta pat de bad ïa ki dur kiba i la ïaleh ban pynlang lane ban lum thup. Te mynta pat ngi don hangne hapoh kane ka museum kaba i khot ka museum, kaba museum bah mo lane kata ka museum kaba kham heh. Te ha kaba i bah in batai ïa ngi khyndiat khynsoit shaphang ki jait tiar kiba don hangne nangta pat de naduh ki ksing bad ki kumba ngi la ïakren mynne. Te mynta nga khot biang ïa i bah sa shisien ba in sngewbha ban batai biang ïa ngi ha kaba dei bad kane ka museum kaba don ha kane kawei pat ka building bad ïa kane phi khot kumno? Kane khot ka main museum. Okay, dei ka main museum. Museum, ha. Okay. Te hangne ki don ki tiar kum ka ksing Garo. Ha. Kine ki dubber ba ki tied tum tum. Ba ki pynkam ha ka Wangala Festival. Kito ba phi pyni mynne. Ha. Kiba phi ong ki shna phi don haduh palat spah tylli de phi, hooid. Haduh ki barit ba ïa tam. Hooid. Te haba dei ba um ne pat. Kine ki khra ba ki pdem ïa um. Ki shna ïa um. Te ki ïa um na u khaw, na u khaw Australia, na u radem, na u krai bad na u phandieng. Te une phi lah ban batai bah khyndiat une dei. Une dei u thied ba kata ki sngew jong nga. Mar nga shu leit peit ki hati hapoh khlaw. Kaba ki la khlong ïa ka don ka umpali ha trai hapoh une u thied, ki khlong ïa khyndew, ki paw une u thied ha jrong. Te hapor ba nga leit peit ki hati nga shu kren ki hati. Sngewbha ban pynsaw ïa ngi, ngi wan ne tang mynne roi ki jingtnat jong phi. Te nga la ïalam ïa ki paralok ruh bun, ba nga shu kren ba kim ju pynsaw. Kim leh ïa ka. Te mynta ba dei kata ka la shong shnong briew na kata ka jaka ka long, nga ong na u thied dieng ba sa kynmaw kata ka jaka. Te u la ktah ba ka jingsngew jong nga haduh mynta. Nga kynmaw kata ka jaka. Te hangne de ki don ki khra hyndai kum ka ki khra jingmyrah jong nga. Ba pdem kwai skap. Khaw bu. Ni ba pdem kwai skap ni. Skap, ha. Ni palat spah snem. Ki pdem ha ïing. Ha ka ktien phareng ki ong ki antique ni. Antique sa. Te itynnad ba phi ïaleh ban pynneh pynsah long ïa kiba kiei kiei kiba ngi poi pyrkhat ba long ïoh lehse ha kane ka ïa bad kane ka juk ba mynta. Ngim tip shano ïoh shisien ka sngi ngin ym ïohi shuh ïa kine kiei kiei baroh. Hynrei lem bad ka jingdon pat de ki briew kiba kum ma phi, nga nud ban ong ba ka jylla Meghalaya ka long shisha ka jylla kaba don bok bad kaba dap shisha da kita ki briew kiba pyrkhat jngai. Ka dei. Kumne ba shuwa kin da ïoh khyllung hapoh Ri Pnar, ki tiew um sum hangne u khyndew. Oh, ha, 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 ha. Kata ruh ba ki briew kim tip shuh mynta. Ka dei. Te kine ki, kine ki khiew ki shait ong ki khiew rnong. Oh, ki khiew rnong, hooid. Te kumta i pressure cooker hyndai, i khot khiew dek por phareng. Mynta ym ïoh shuh kine. Pressure cooker. Ha, khot khiew dek. Te mo toilet ruh dem. Tu dei jong ki trai tu ba ngi bam jan ne. Kine kitu kiba don ïa kine. Lo, oh, ba ki toilet ruh dem mo. Shet ki jar ruh dem mo. Batai ngi ba khyndiat shaphang kine ki jait ksing. Kine ki ksing ka dei ksing, ka dei ksing, ksing heh ba khot ka nakra. Ha. Kine ksing kthei. Ba itei ïa jrong te ba ïong ne ki shim ki eit dkhiew. Dkhiew, eit dkhiew. Dkhiew, ha. Hyndai. Mynta te ki la pyndonkam ki la. Te kum kine ki ksing kiba ïong kine ki ksing lyngngam ki ïakob shan. Te kine ka ksing padiah kaba ki lyngngam ki khot ka kyndoh. Katai te ka kdor ba ki tem ba Bemran. Kine ki debor jong ki Garo. Ba ki da don ki design. Kaba ki na Tibet, ki Tibetan ki don ki plain bowl. Ki plain ki debor. Ki Garo ki da ot dur. Ki da ot shrong, ki da pynwan dur ha kine. Tam ki don ne. Te kine te ki wanlam thai na Tibet por ki wan mih wan hiar na Tibet sha. Hooid. Sha Shikor Hills. Ïa kine ki debor kumba phi ong ba, ïa kine phi ïoh ha ka por ba phi trei shapoh Williamnagar. Nga ïalam paralok ki briew. Nongkyndong taraw sa ïoh. Ha kata ka por dei ha u snem aïu ba phi trei shata ba? 90 haduh 96. 90. Haduh 96. Te nga la leit kylleng ka Garo Hills ruh. Hooid, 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 hooid. Te kim. Ki jait ka tli ngi i ruh da itynnad bha. Mynta te ym ïoh shuh. Kum kine ki bu ïam khyndew ne bu ïam dieng. Ba utai u khiew ba da ki ba pawnam ba ki buh kine ki pisa rupa, tyngka rupa. Shikor Hills ki tep ba khyndew. Tar tang wei ïa. Kine ki buh ki symbai, ki buh ki mluh harud ding ki Khasi jong ngi. Khasi Pnar. Ki tyndong siej mo. Kato kaba ki shait pynmlien ban thep ïa ki jingbam lane ban shet ja ha ki siej. Hato kato ka dang don hi? Ki dang don. Kato ki leh sha ki, ei ki Khamtam sha Bhoi bad sha Bhoi. Sha Bhoi bad sha Lyngngam. To ki sngewtynnat. Te kane dei jong phi ka dei ka ïing khynnah samla Garo ba batai ne don tu maw ba heh. Ki leh weight lifting. Te mynta te ym don shuh. Kum kine ki. Te ki tai leng ka dei ka syngkhlieh ba ki thiah. Sha Garo ki dang pynneh ïa kane ka Ki shu don ki structure de ki ban kin practice mat shuh. Kin practice shuh. Te kane ka dei khynnah samla 14 snem shaneng haduh Neithoh u hap wan sah ne. Katkum ka jingngeit jong ki mo ka jing. Ka dei ba ki train ki ban long ki nongïada ïa ka shnong ka thaw. Te ki kynthei kim shah ban wan ha khmat. Ba ïa ki pynkhleh, pyntan ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ki. Te hangne da une u dei ka dei ka dur jong u samla, te u shu shadien, u sling, te ka dei ban pynthiang ïa u khynnah samla. Lada uno uno bas u la ïalong jar jar, jar jar, bad wan thiah shi miet, bad shi ba bud mlei sha jaka trei, un shah trei u khla, lane u bseiñ. U lah ban shah pynïap ruh. Te ka khynnah samla pat de ka kwah ban pyni ïa ha ka kñi ne u kpa, ïa u samla ba ka ïeit, ka shah mat, ïa mat, kan wan hadien. Nga kdew, ïa mat, nga ïa mat ïa uta u khynnah samla. Te u kñi u kpa u kylli ong sa la phi mon ïa ka khun, ïa ka pyrsa jong nga, sa ba wan shi ïa kane dang. Te lada u leit, te mut man ka janmiet kan wan rah jingshong ban ai ïa u. Haduh mynne to. Da pyrkhat shisha ma ba ïa kita ki, nong kumno ki jingpyrshang, lane kumno ban jied shisha, lane kumno ban ïoh ïa uto u briew lane ka briew kiba shlur bad kiba ïeit hok shisha. Kata ka jingtynjuh ngi lah ban ong. Dei, ka jingtynjuh kaba hap ban ïaid ka long shisha kaba jwat bad kaba eh da ta. Hynrei sngewtynnat pat ban tip ïa kine ki khana kiba long thymmai ïa u lehse khamtam ha kane ka juk kaba mynta. Bad ngi kyrmen ba lyngba jong phi, phi nang lah shuh shuh ban ïai pynneh ïa kine mo. Ban janai ïa ki ban pynneh pynsah. Te phi lah ban batai ïa ngi khyndiat ha kaba ïadei bad kine pat ba. Kita ki skum dkhiew, skum dkhiew, skum dkhiew saw, dkhiew ïong. Kaba nga lum une u wan hapoh ka hangtei kodam jong nga. Sa ïa uto. Kine ki jaiñ ba nga phong hapoh ka jingïaid lynti jong nga hapoh ïa ka Wah Kynshi. Oh. Kane ka gramophone jong i Mirat Parat kiba ki thied u snem 1942 na ka Mem Sydney ka lok jong u missionary ban kong duh. Hapoh Ri Khasi Jaiñtia. Te kane ka 1942 ba ngi shu shad nang rit da kane. Hapoh shnong. Da ka gramophone. Oh. Ba ka jingbieit ngi shu peit ïa ka nongrwai, ka khlieh nongrwai hangtei hapoh thliew. Te kine ki bitar te ka dei kiba ki Pyni ka jingstad jong u briew ba shna. Peter Jubi bad Peter. Hooid. Kiar da. Te ha kaba ïadei bad kine pat. Hangne bad kane u Peter Dut Khyllung. Une u Peter Dut Khyllung ne u don i jri hangne, u don jri hangne. Te ki pynthlie baroh ki jri bad ki dih kumne. Ha ka por ba nang khyllung nga ngi dih da kane. Une dei jong u. Phi nang ïoh ban dih uto. Kane dei jong bakha jong nga, ba hadien jong nga. Ki dih kumto namar ka lyer ka rung nangne ka shap ka dud. Ka tuid beit ka dud kam don ka sangeh. Te une dei kyrwoh, kyrwoh phah shithi hyndai. Ki ong phah kyrwoh. Shu nga phah sha phi, phin peit, phin pule da ka rukom kynthih ine ki thri. Kaba mut. Ka don ka jingmut. Ka dei ka shithi. Te la ki phah da ka size ba kane, iti duh, te mut phi nang ban kloi sha ïing jong nga don ba la jan ïap. Da ka kane ka size jong kane ka kti kmie, te mut phi lah ban wan hapoh san sngi. Te ka mut kane ïa kata ka shithi kyrwoh ka shong katkum ki jingrheh jingrit jong ki shympriah kti. Ha, te bas kawei da ka jingthaiñ. Ka jingthaiñ ka mut kumno. Te da uwei u thri, kynthih lai thri, kan dei lai sngi. Kum kita. Te ki jingkheiñ myn barim. Oh, ki ong phah kyrwoh. Ka mut une ruh dei juh. Ïa une u Singwiang Pynshongkhiew. Oh. Une u long uniform, katba utei u dei u pher. Ha. I tin tong, i Shang Tongkhaw, ini ba song ja sha lum sha wah. Kine ki pdem ïa um shapoh te sha ki maram. Pdem ha u klong. Sa jar ka dang ji sha, te hangne, sa pynhiar u skaw, sa ka rung ka um, ka ïa um sa pyndih. Te kine jong ki lyngngam. Jar te hangne, te ka sa theh u skaw, sa dih. Te kine ki pliang dieng jong ki maram. Kiba don tang lai tylli nga ïoh. Kaba me khlem don tang lai tylli ne. Kine ba la niam ne ka doh, ai ka doh. Kaba la dep shet kaba ki sa la niam kñia sa ai shi dkhot ar dkhot ha kane ka pliang marwei. Kane dei ka u khaw khlem ka snam. Te ki sa kñia ki sa shet khlem lang ba uwei khaw. Ini di pliang Bhoi ba pynim Bhoi tymmen. Ba nga thied na poi, na te na poi, poi sha Nongkrem. Te masen i nga shu kru beit, nga shu siew beit ka dor, nga sa kylli jingkylli. Te ong i kine paran. Ong kine ka dei ka pliang hyndai kiba ki shong permanent ki buh ka jahni, ki buh lut hyntai samken. Tang kumta. Ha. Te katai pliang maw jong ka ruh hyndai. Tang kawei ba me khlem. Te kine ki putyndong, sha putyndong. Te kine kiba don kine ki jingrung nangne ba dei ban dih ne dei ki skaw. Kaba kine don tang khlieh dei ki sklong. Te kine jingmikha jong nga kiba kiew syntiew. Hyndai ba shna phareng. Tang ba ki long kiba shongdor ba Blei ki don ka jing blue color bad ka abstract painting. Te. Tang i mo ba namar ba ïa kine ki jait pisa. Lada ki long ki pisa phareng, ki pisa jong ki jait ri bapher bapher ngi i phi la lum thup. Te kine pat, hato phi leit sha kine ki ri ne don ba ai sngewbha ïa phi ne phi sa pynneh pynsah ïa kine kumno? Kum kine ki ba nga leit sha Bilat nga lum na Bilat ruh. Te kiwei te nga shu ïoh ki briew. Ba donate. Te kaba kongsan kane kaba pynai mynsiem ïa nga. Ma nga sdang lum ïa ki pisa coins kiba shi pisa, shi ana ha u dang 12 snem, ha snem ka 1966. Te kine de i mira namar nga da pan i pa ka synduk, aluminium, phi tala, ma set ïa ki pisa. Ma tieng ki men ki para ki shim ki bret ki. Te i mira da i ïa nga ba nga da sumar. Te ai ti na kane ka 10 tyngka, lai tylli 10 tyngka bad kawei 5 tyngka. Ka dei ka 1933. Kaba don u ka dur jong u Syiem Bilat, u kpa jong ka Queen Elizabeth, George 6. Te kane ka 10 tyngka kan poi mynta palat 5000, kane palat 2500, 5 tyngka. Ban mynta ym ïoh shuh, nga kylli bun, ba trei ba bank ym ïoh shuh. To, nga kwah, ta, shuwa ba ngin ïa shakhmat, nga kwah ban phin ïathuh ïa ngi ïoh lehse phi kynmaw ïa ka pisa kaba nyngkong duh jong ka India. Hato phi don ïa kata hangne ne? Ki don ki coins. Oh, da ki coins. Hato ka por kim pat dei da ki kot. Hooid. Da ki dei beit da ki coins. Ka don hangtai. Te phi lah ban batai ngi khyndiat pat shaphang kine ki, nga i kumba kane ka dei ka skum jong ki dkhiew. Dkhiew. Ka dang ïoh thymmai. Skum dkhiew. Oh, jong ki dkhiew. Ha. Te kitu ki mula ba thaiñ ba rit ne Pagar Hills. Kaba shitom ba thaiñ. Kane ni dei u. Ni ïa mombati tai ba sharak rit. Nda kine la spah snem. Ki dei jingmera jingmera jong ka. Hooid, hooid. Ba thamak sa ka ïing syiem. I Man Khlaw. Kine ki tit kiba. Ki jait tit. Tit bniat, tit i. To, oh, kine ki dei ki. Sa jong ka foreign. Agri. Mexico, 1737. Ka barim tam ka dei kawei na ki barim tam ka dei kito. Te hangne dei ki don ki. Ka dei ka sa jong u Akbar. Kaba shu shna da ka shu pom. Akbar 500 snem mynshuwa. Oh. Te kane ka shi damli ka dei kane. Kaba peit thliew. Ki ong kumno? Ka shi damli. Shi damli. Ya. Kaba dei ka shi pais, shi pais, 1 pais. Ka 1647. Ki barim tam kine kine. Jong ka Victoria 1840. Ki dei shi tyngka ba la shna da ki rupa. Ka jinglah jong phi ban thoh ïa kine ki kyrteng bad ka jinglah kynmaw. Kumno phi lah ban kynmaw bad ïa kine, bad ïa hato ïa kine phi lah da wad bniah artat ruh na kane ka mobile ne kine ki juk stad mynta ne phi kine phi lah kynmaw. Kato ruh kawei kaba ngi peit na Google. Te kine kiba la don lypa kito ki snem. India pisa, kum kane ki shi pisa. Ba lum ki dkong kine ki shi pisa. Ki shi ana. Te wan shi ar ana. Kaba shi pisa ka long hynriew, shi ana ka long 6 pisa. 6 pisa ka long shi ana, 16 ana long shi tyngka. Kaba mynshuwa shi pisa te ngi ïoh shi ana kane. Te mynta 10 tyngka. Ka long 600 sha. Bad ka jingïaid jong ka por ngim lah shuh ban batai mynta, kata ka jingrem. Te ka long sha kaei kaei kaba sngewtynnat ban ïohi. To, sa kine ki bynta kiba khyndiat hangne pat ba kine. Hangne don ko kham puna bli. Ka dei jong, ka dei ka pisa jong Sher Shah Suri. Syiem hyndai jong ki India ka 540, ka 545. Kane ruh ka ancient Indian silver coin. Tu ruh ym ïoh kham shitom ban ïoh. Te nalor kita ki mariang kine ki skum sim ka lum na kper, na khlaw, tang ba hadien ba la phet ka sim. Ba kum kane ka pylleng ba ïoh ba la hap sha madan jong ka sim tut. Hooid. SK kwei. Te kita ki skum sim kiba phi kaba ini barit ba sim. Kine ba dei ki don ki, ka sim ka join artylli ki sla. Hooid. So, ki khot ka sim sliang, kiba ki sla nga thung kper ruh. Ki ong sla sliang. Te kum ini, te ini kamera barit, ba ini kha jong nga, kiba buh ki reel shabar. Kane ka TV, portable TV. Kane ki. Oh, kane dei TV kane, ym dei ka? TV. Ïoh snem 1990. Parang trei shapoh Jowai. Nadooh ki. Kine ka tape recorder, ini ba jia jong i pa por ba i khlad snem 1982. Nga shu lait na ka kti namar balei ba kine ka ba jia jong ka por phareng. Ba ki dang saw tylli ki mawlynnai. Ki connect. Ini dei ki khot slam book mynta, hynrei mynshuwa ki khot ka autograph. Jong nga, ka 1969 dang class 9, kane ka 5 snem. Te nga kyrpad ki para class kin thoh ba hangne ki thoh. Kumne wei lei ki thoh ba ai mynsiem nga ba kan. If you want to be captain, don't shout from behind, "Go on," but go before them and say, "Come on." Kloi nga ba kan pynïaid kane ka wah kan shim ban long leader, captain jong kane ka. Ka dei jingïakajia. Pdeng tu ar, ban ar ba lai la ïam. Kata ka helmet kaba lieh, kata ka captain. Te ki wait kum kine ki wait bynnoh, kine ki wait lyngngon, ki wait bah, ki jong ki lyngngam, kiba ngim ïohi sha sor. Kine ki wait ki pom ki dieng, ki kiew sha jrong, ki mait ki tnat, ki pynpur ki tympo. Hooid. Kum u khiew te barit ba ki thep ki symbai. Te wait shta dieng ki pynmynshuwa ba ki kurat ki shu shta ka dieng. Te. Te kane ka ïing trep jong ka Lyngkyrdem. Kane dei ka ïing trep jong ka Lyngkyrdem. Ha Lyngkyrdem. Haba shna sha Lyngkyrdem te ka sa pynpra sa pynshna biang ne, pyndait biang ne. Te ka jingim ka long to. Haba bun ki briew ki khynnah ki ïam ki kwah rung shapoh. Ki shu na pat khang ïit, ba heh ki rung haduh ba la jan pra sa ki. Kawei, ngam lah shisha khlem da pynpaw ka jingïaroh ïa phi namar balei ba phi la long shisha kumta uwei na ki briew kiba phylla lah ban ong. Namar ba kane ka long kawei na ki kam kaba eh bha ban lum thup ïa kine kiei kiei baroh mo. Te hynrei lem bad ka jingtrei shitom jong phi pat, lem bad ka jingïaineh skhem jong phi pat, bad lem bad ka jingkut jingmut jong phi ban leh ïa kaei kaei kaba phi sngewtynnat bad kaba pynhun mynsiem ïa phi, kan long ka jingmyntoi ïa ka jylla Meghalaya ruh baroh kawei. Bad nga tharai ym tang ïa ka jylla Meghalaya hi, hynrei ïa ka ri India hi ruh baroh kawei bad ïa kiba nabar ruh. Mo, kiba na ki ri thor lane na shi liang duriaw ruh ki lah ban wan, ki lah ban peit ïa kiei kiba kum u Khasi lane kum ki briew hapoh ka jylla ki don ïa kine ki jinglong kiba kyrpang lyngba jong phi. Te khublei shibun eh. Te paralok, hadien jong kane ka bynta ngin kiew sa sha kane kawei pat ka bynta jong kane ka museum ba, bad ngin sa pyni ïa phi halor kiwei pat ki jait tiar. Bad nga tharai kane kan dei ka bynta kaba khatduh. Dei. Te to ngin kiew. Sdang shuwa nangne ïa une ki khot u Thlong bad u Synrei. Synrei, dei. La dei to. Te ïa une pat phi ïoh hi ne phi phah shna? Ni donate na poh Mawkyrwat. Okay, ai sngewbha na Mawkyrwat. Te kum kine ki dieng ki khot ki driftwood. Ïa kine ki khot ki? Kit ka wah ka na khlaw ka kruiñ. Te kumne to la khlaiñ jyrmi u la. To la khem ïa u met ba jong u dieng. Te tang ba u jyrmi ki mat ka shah pom. La ïap. La neh noh to. Ka dak ka don. Te ïa une? Une u shah krot u dei u thiah madan to. Jong tu kynja jingthung khlaw, ba ki bam ki sla, ki bam ki soh, ba ki u sla ki pynshna jhur. Ba une u thied dieng ba dei ka podang lum, ki pom, ki pon ha kaba ka um, ki dih sha. Ka dei dih sha kynbat. Mynne ngi la ïakren shaphang ka stieh dei. Katkum ka jingïohi jong ka dur te mynta ngi la ïohi thikna ïa kane ka stieh. To kane ka dei ka stieh hyndai. Kaba dei na ka snieh jong u kyndat rhinoceros. Kaba na pom da kawei to kim lah ban pom. Ka jwat. Te kane pat kawei. Kine ki dei stieh ba shad jong ka Garo. Oh, jong ka Garo mo. Te ka ryntieh, nalor ka ryntieh Siatkhynam ka dang ka ryntieh Siatmaw. Ka ryntieh Siatmaw. Kaba tur ka, kaba ki siat ruh maw, siat ki sim ki mrad rit. Tang ba hap siat ba ym dei ka te. Te kine ki waitlam kaba pawnam ka dei ki waitlam artylli. Kane jong ka Garo ka don ka thliew ha ka jingbat. Kawei ka thliew mo la pom kawei ka khlieh briew. Kane ka stieh, kane ka waitlam dei jong ki hima Nongkhlaw ka don ka ksiar to. La proof da ki na pa katai. Ka dei ka jong ki syiem hima Nongkhlaw. Te kata. Te ki ïing jong dieng jong ka Garo. Kine ki ïing jong ki ïew. Kine ki lyngngam tynnat, kine te ba chna. Kine ki jong ka shnong, kine ki ba. Te kine ki jingdih. Kam ku smuk ma, ki ong. Em kane tang duma. Oh, tang duma. Ki buh ïa u duma, ki thang buh da u rnga byrhem. Hooid. Hangtei ki buh um hangtei shiteng, ki sa tan to ki. Ka filter ka te ka terem. Te itei smuk jong ki Garo, ki dei tang iwei, bad kaba pawnam ka dei ba don u hati bad u nongbriew ba shong jong hati. Bad kane ruh ka khun ka khlieh u hati. Te bynta ba rit ma. Dei tang kawei ba khlieh. Te ki dei tu ka tu pia jong ki ne sham la rem. Te ki war mra. Tu shatri jong ki Sylliang ba ki Garo ki pynpram tu ban tap ïa lade. Te ka tu pia ka la samla jong ki tyrna. Te ki khet soh, ki pro khet soh. Te hangne dang kata ki. Kane ka baje jong ki Garo, ba san tylli ha uwei u handle. Ba India ka dei ki don ar tylli shabar Meghalaya, ar tylli Meghalaya. Kane kaba bha tam. Kane ka jingtem kaba ki khot ka dimpong kaba ki tem te ki ktien ka sa tham. Kane ka dimpong ki tem madan. Te katai ka tang muri jong uto u tymmen ba 130 snem ba u put ha Lyngngam, put aiti sha nga. Te u ïap 116. U kwah ba kan buh ha ka museum. Sngewtynnat ba ki don kiba kum kita ki briew. Te nangta kine de ki nep jong ki nga ha por ba nga leit peit ban ai scheme um sha ki shnong kyndong tang Makar Hills. Nga lap ba ki thad ïa kita ki nep. Te peit jan ki dei ki nep ba ki shna ki khoh snep ki dieng, ki bom da ki dieng. Te ki sa thad ba ki sa join. Te kum kine ki sa join sa pynlong nep. Bad ki sa khlieh ki thep dukun phad apa. Ki Garo ki leh ta, ka dang tang ki shnong. Ani ba da ki khas ki War ki thaiñ ki plai rong ki khoh snep jong Ding Tluh. Ding Tluh. Tluh. Nga don ha ka per ruh nga thung. Te nangta ki don ki thaiñ da ki sla satrun. Te une u shliah tlieng kaba nga ong ïa phi ba la rem ha mynta. Shliah tlieng, te nga shu ong ki briew wan hangne da poi. Te ka leng India, nga ong shliah tlieng dei ba long hygienic. Namar balei? Ba ka pui pui, kane ki khñiang, ki thala, ki hap shapoh. Kaba ki carpet, ki bat ïa pum pum ba ki bat ïa thala. Te hangto ki don ki jong jong ki. Ki shliah na ki kdait na ki, ni briew shliah ba shna na ka sla. Slan kaba nga thung pyrthei tu dien. Te kine da ki shliah sim ki lum na ki khlaw. Poi madan ki khlaw. Kune pdeng dei jong u Sim Sohphoh. Sim Sohphoh. Uba ki sim ha ka jong ka, ha ka mariang ne ki pyni ka dak. Lada u Sim Sohphoh u hiar ha kano kano ka phyllaw jong une u briew, te mo ka tuki ïing la jan, sa don ba ithuh na tuki ïing. Bad san ngut ki wan ki briew ne nga ithuh khana, ki hoi ka jahai jong ngi. Ka imat kata ka dang treikam haduh mynta. Oh, ka sngewtynnat ka dak. Ai. To, kum kane da ka jingtem marngot kaba ki tem ha ïing ba ïap briew. Mynmiet bad uwei u phawar kum u khun u kpa ba ïam. Phawar ba da ïam tan. Te bor khoi ki briew nangta kin hap jaw man. Ka jingshyrkhei jong kata. Sur kaba mih na kata ka jingtem. Bad sa kawei ka dei ka jingput kaba kim tip, kaba sli ba khoi ki tip. Te kane ka tanglot. Ka tanglot ki put pynïeng, kaba sli pynïeng. Bad ki bhoi kaba sli khot ka charity. Te hangne ngi i. Te utu u Sim Rynñiaw, ba jrong, tu sim te. Te une u sa ban, ki shoh, por hyntai, jyrmi jyllaiñ. Shoh sa ïoh u sa ban. Sa sait jaiñ sa leh. Tu bad utu u ba dang lung, tu ki pynlong sa ban. Te u ba la ïaw ki la kai marble. Te kane ba dei kaba ki thang briew sha ka pep jingthang sha, ta sha Nongstoiñ, sha thaiñ Nongstoiñ. Mynta ma la duh jait ma la ka stan ki briew. Te dep thang tu sa pynïeng tu. Mat sa kan mo. Ki knup, ki pher, kine ki na poh South West Khasi Hills bitanat ma. Te kine da ki jingriam tynrai. Kine artylli ki khor ba spong. Ki jong Syiem Jidor, Syiem Jidor jong ki Manokhlaw. U dei u pasak siew jong Syiem Tirot Sing. Ba kane dei u pasak siew jong u Syiem Jidor, u dei u Syiem Bidor. Ba kane ka snat ki sat u tit ni tmo i Syiem. Ki snat ba ne ati. Te katai ka nara kaba jyrthiaw ka dei jong ki Syiem na kane ka ïing. Syiem. Te kata. Kine ki tiar, ki tiar Garo. Ki tiar Garo kine ki kpieng Mawlynnai. Kum te ki Ki jied ba jyrngam te agate. Te kitu black tourmaline. Te nangta une u spinel ba ki pyndonkam ki syiem Nizam. Khleh lang ba ki diamond. Kine ki pyndonkam ha ban ïada ïa ka ryndang ba khlieh por ba ïa thma. Ba kim lah pom. Te kine ki kpieng pisa, ki kpieng rupa. Une u dei u shkor jong ki shynrang Garo. Dei ki Mawlynnai. Kaba ki thei dei ki pyndonkam ki rupa ki. Kane u dei tang kawei hapoh Meghalaya. Kane ka snat kaba ki sih ha pynkhlong jong ka nongshad Garo. Ba kito kiba lieh dei ki bniah lynti. Te kine ki dang leh documentation mynta ki la shon dur. Te poi ïarap hapoh Bangalore. Kine dei ki jingpyni jong ki kynthei Garo. Pynpoh kine ki shawl jong u rangbah kur. Ki pyndait da ki bniah lynti. Kane ki teh khlieh, kane kim lah shuh ban leh mynta. Kum kine da ki jingbah khun, kine jingslieng, pyndait da ki bniah lynti, ba kine shong ne kan hiar, kan tap. Kine spong jong ki shynrang, ki rang nongkma, ki rangbah kur. Te kine te palat hajar snem. Kine ki dei ki tiar Garo. Ki tiar Garo. Ki lehniam. Oh, kine ki da bor kumba phi ong ne mo. Te ba kine kham long special kine. Te kane ruh ki buh, kine por ïoh u rangbah kur ne ki siang kine ki da bor. Pynthiah ki maju, ki tap da ki shawl, ki buh kane hapoh shyllangmat. Kane ka ta siang. Kane shangpa jong u syiem Garo ban kongduh. Ka lum Nokrek. Kane ka ktang kit um jong ki Khasi hyndai. Na ïing sha lum. Kaba ki ong ka? Ka tangmoh. Ka tangmoh. Ha. Kaba um ka smobi ba. Te ngi ïohi ruh ïa kine ki jait khoh mo kiba phi buh hangne. Phi lah ban batai ngi kine pat ki dei ki. Kine na liang ka brat. Kine ki sniang sha ïew. Ba kin ïoh lyer, ba kin ïoh ap, ki byrni, kumba ki set mynta byrni. Kine ki ruh syiar kiba heh, ki da buh hapoh madan, ki ruh syiar, ki khang, janmiet, ki sawa hapoh biar. Ban ïada ïa u masiang. Nga tharai ïa u ba ngi shait i bha ha ïew. Tharai da une, une, bad te. Kane mih shuh, mynta sang hapoh Pynursla. Katai, katai kaba dohkha. Ha ïew phin i ba buh syiar. Ha, ha syiar. Oh, jingshah katai dei ba buh dohkha katai. Harud wah. Ki kem ki dohkha ba dang im, thep hangto, ki pdem hapoh um. Te kita. Te kita. Te kita ki ba ju ki dohkha hi. Ha. Katai ka ïing kaba ki ai. Hapoh ngi lei ai um sha ka shnong Garo sha jrong lum Nokrek. Te hap sa miet. Te nga sa te ki briew. Te nga san phai da tin chiphew sngi ki ong ki ai kane ki ong ban kynmaw ïa ka ïing ba phi sah. Te ka long Itynnad. Kata ba ki sku. To kane to batai khyndiat shaphang kane ki itynnad bha. Kane ka dei ka jingrem jingmei iba plie ïa museum. 2015. Tang ba i khlad 2018, hadien ba i dap 87 snem. Kane ka Nara Rong Lakai, kaba i snat ban phong, ban kup, kane ka jingkup sarat. Kane ba dei ka jingtambor Marina. Bad kine sa Sohra, ki dei ki knup ba ïoh napoh Umwai. Kaba ki tymmen Sohra ki tap ban ïada ïa ka sngi. Te nga la thoh da ki poetry kum ka jingrwai ta ka mei ba ïeit jong nga. Bad kane ka Mother of Mine jong u nongrwai Dodie Esmond, kaba kawei khynnah ka khun jong Basket Ram ka ïeng ne ka ïam. Nga ong balei phi ïam? Ka ong ba kynmaw ha ka por ba khynñiuh jumai hapoh Kathmandu, na Laimala ka hiar ka mih shabar, ka phone ïa ka kmie ka ong, mei nga dang im. Kawei kaba kham itynnad shuh shuh ha kaba dei bad kane ka jingïakren ka jong ngi. Hooid, ba lada ka dei ka jingïakren kaba kham pher, ka dei ka walk and talk kaba ki ong mo, interview. Hynrei haba ngi la ïoh ban peit ïa kine ki bynta baroh kaba pynlong mynsiem, ka long ba phim klet ban buh ïa kata kawei na ki jingkynmaw. ha kaba dei bad i mei jong phi. Bad kane ka long shisha kaei kaei kaba sngewtynnat tam ban peit namar balei ba kane kam dei tang ba phi buh ïa kata ka long rynïeng lah ban ong jong i mei, hynrei ka pyni ruh ïa ka jinglong, ka jingman, ka jingriam, ka riam ka beit jong u Khasi mynshuwa mo, ka jingriam tynrai. Te ngam lah shisha khlem da ïaroh ïa phi bah namar kane kaei kaei kaba phi la leh. Te mynta dei sa kane ngut kiba dang riam kumne, tang tymmen. Bad kane ka dei ka symbol ba kine na liang kamon ki dei khun ka thei, kine na liang shane ki liang ki khun shynrang bad ki siew. Ba kine teh song ba kin long kawei. Ka jingmut jong kine ruh ka don ka jong ka jingmut mo. Ha. Te kine pat ki shangkwai, ki shangkwai, hooid. Jaintia Hills kiba tynrai ba ki ïong scallop kum kine ki jingthaiñ. Kaba nga la thied kiba heh ruh ba ngan buh hapoh ïing trem. Te kine dei ki khoh na kylleng ka jaka jong ka Ri Khasi Jaiñtia bad Garo. Te kine kiba pei thliew ki dei kiba kit soh kit jhur. Kine kiba dap dei kiba kit kum kine pei nongjngi. Kine ba ki kit kaba kit ki shap. Bym pei thliew, ha, pei thliew. Te kine ka khoh kit briew. Te kine une u khoh kit briew, hooid, lada phi ong mynta la kynmaw mynta. Ha ka por ba long thung mo leit man ha kane. Nga i ki briew ki ïa shong shit bha. Hooid. Ha ka dei bad uto. Te ka mut ïa uto ki shna ha kata ka rukom ba un long skhem. Ha, ki shna. Te da ka siej lane da ka, ki don ki jait dieng, ki jait siej kiba. Te da ki thri, khamtam ki thri. Kham jwat. Ïa, ha, jwat. Bad i mei rat jong nga ni, kit naduh na shnong na Wahlong, ki sha Mawsmai, kit da uwei u nongkit, ba ksah bha, ba ka don record ba ka dei ju. Te kiew 3000 foot, 5 kilometer distance. Te kata dei ka jingtrei shitom jong ki hyndai. Kane ka khoh Jirang ka la ïam. Kim don shuh ki ka leit ka khoh Jirang. Ha, phi ka itynnad bha. Mynta ki la leit shane ba ki ïa pynshong hi, kata ki don pynshong. Tang ba ka la don ka khoh barim, ka khoh thymmai mo. Ha. Te mynta nga dang pynim biang, mynta nga la phah thaiñ kaba heh. Ngan buh hapoh ïing trem, nga sa phah thaiñ kaba rim ngan die. Te kine ki trop de, ki trop ki de ki heh kane, ki myndai ki thep ïa ki nep ha trai, ki jaiñ ha jrong, ki leit kum nangne sha Jowai, ki la ki jong ki trop. Balei ba ki por hyndai ki dang duk ki briew, kim lah ban ai nep. Te kata ka dei ka jingtynnan. Ba ka lait lyer, ba kim, kan ym sniew ka jaiñ, kan ym sngem, ba ka jingpur ka ïada. Te ka Garo. Te kine ki dieng ba dei kaba nga i nyngkong hapoh Garo Hills. Ka dei hangtai ka, ha por ba nga i ha ktieh, te nga shim. Te nga shim, nga pynsangeh uto u nongtrei jong nga u beiñ ïa nga u ong, ki dei ki tingthang, balei phi shim sir? Nga ong peit, ngan sa shna kaba itynnad. Te hadien ba la shna, ong die noh nga, ong ngam die ba beiñ ïa nga. Te nga sdang lum shuh ka dang wei shnong baduk kaba khap Williamnagar. Por ba nga met step tu nga shi khot die shai nga. Te hangtu nga isynei ka jingduh jong ki. Tong ïa ngin ïalam ïa phi samla. Sha khlaw namar phi bun ka khlaw ne jan ki don ki dieng, ki dieng. Ïa ngan ai bainong. Bad nga ai training hadien ka quarter jong nga ruh. Kumba 12 ngut ne. Te da dep la sait la weng kine ki jingorpait ba ngi shi pynwan dur ïa ki jaka orpait. Ban pynmynthuh ka jingorpait. Hangtu ngi sa ai da ka khrud bad da ka ïit pait. Hangtu sa da ka sandpaper. Te ai touch wood polish. Crystal clear touch wood polish. Ka itynnad. Te kine ki dei nga la siew ka dor sngi jong ki, ka bam ka dei ka pynbiang. Te hadien tu second batch ka phah leh ha ki ïing jong ki, ka pyndie ki. Kawei ka ïing ïoh 20,000, 30,000, 40,000. Haduh ki da kyiuh namar kim ju ïoh ka pisa 100 tyngka ka ti jong. Te mynta ki dang leh kata. Ym dei tang kata, hangta wan phai shane nga hikai ki. Khynnah shane ki don kiba la ïoh leit sha Delhi ruh. Ki leit die kum kine. Te ki la bun bun kiba la ïoh. Kiba la trei ïa kane ka kam. To ngi sngewtynnat mo Bah namar ba hooid ngi sngewthuh ka por ka la dang ïaid bad lada ngi ïakren ïa kine kiei kiei baroh ka lah ban shim por da ki sngi lah ban ong. Hynrei kane ka jingpynlait por khnang jong phi ba phin pyni ïa ngi shaphang kane ka museum ka jong phi. Nga tharai ki paralok jong ngi kiba peit ïa kane ka video kin ïoh ïa shibun ki jingmyntoi khamtam ïa lade. Nga ïa lade shimet ruh nga sngew ba kumba nga la ïohi ïa kita kiei kiei kiba rim. Ka dei. Kiba ngam pat ju ïohi. Mo, te nga tharai ki paralok jong ngi ba peit ïa kane ka video ruh kin ym man thait, hooid kin ïaineh haduh kaba kut ban peit ïa kane ka video namar balei ba ki long ki jingbatai kiba bniah bad kiba shai lyngba jong phi. Bad nga kitbok kitrwiang ruh ba lyngba kane ka museum jong phi bad lyngba kane ka video kaba ngin pynmih kan long kata ka lad ban kyrsiew thiah namar ba khamtam ngi la kum ki Khasi mo, ngi don kato ka jinglong bad kato ka jingsngew kaba ngi ïeit ïa kata ka lariti bad ka daiti ka jong ngi. Hynrei kumno ngin ïeit lada ngim lah ban pynneh pynsah bad ka jingkylli ka long. Te ngi ngeit skhem ba lyngba jong phi ba ha kane ka por kan long shisha kata ka lad ban kyrsiew thiah bad ka jingpynkynmaw ruh ïa kiei kiei kiba ngi dei ban kunai kumba ki ong mo. Khnang ba kata ka jingithuh bad ka jingpaw jong ka jylla kan ïaineh teng lypa teng. Te sa shisien nga ai khublei ïa ka por kaba kordor jong phi. Nga tip ba phi long shisha uwei na ki briew uba shlei kata ka mynsiem lyngba ki jingïarap. Bad tang kawei ka jingkitbok kitrwiang ka long ba phin nang ïoh shuh shuh ïa ka met kaba shait ba khlaiñ, U Blei un nang kyrkhu ïa phi ha kaba phin nang lah ban trei ïa kane ka kam kaba phi sngewtynnat ban leh, ha kaba phin leit sha ki khlaw ki btap, sha ki lum ki wah ban lum ïa ki maw lane ki dieng lane kino kino ki jait jingthung lane ki kynja ba mih, ki kynja ba par kiba don ha kane ka mariang. Phin lah ban lum bad phin lah ban buh ïa ki kum kita kiwei na ki dak jingkynmaw. Ba na kumba ngi la ïohi mo ba nalor ba phi la ïaleh shitom na lade ban pynneh pynsah ïa kine. Te nga tharai, nga hooid ngim lah ban leh ïa kata. Ki don tharai ki khynnah pule lane kita ki nongwad bniah, scholar mo, kiba wan ban wad jingtip na phi, kiba wan ban kylli na phi. Te hynrei hapdeng jong kine kiei kiei baroh, hato na ka liang ka sorkar ka shait kniar ïa kita ki lad jingïarap ïa phi, ki shait ai mo lyngba ki skim bapher bapher, phi lah ban ïathuh ïa ngi khyndiat? Te ki interns hapoh NEHU ki la wan bad ki khynnah da ki bun bun ki skul ki wan ki leh kine ki project jong ki hangne. Te nga ong ka museum ka dei ka jong ngi. Te ki lah ban leh kiba ki donkam ki. Bad hynrei ka jingïarap ka wan kaba nga ïoh jingïarap ka dei na India Tourism. Kam dei na ka sorkar jylla. Ba kita ki 20,000 ba ki finance na bynta ki signboard ha jaka shipai ba kin pyllait ïa ki briew ba kin ïaid suk ha museum. Hynrei na ka state government te nga la leit tur sha ki, hynrei ki ym don fund na ka tourism bad na ka art culture. Te ngam ju sngew ei namar ba ha ka jingim jong nga ka ong nga dei ban long kum ka wah kaba tuid ban thiah ïa ki mawsiang, ki maw kiba wit ha ka jingïaid lynti jong nga, ba ngan poi sha ka duriaw jong ka nam. To, nga sngewtynnat, kawei nga sngewtynnat ïa phi namar ba phi don beit kata ka mynsiem kaba ki ong kata ka positive mindset, kata ka jingmut jingpyrkhat kaba long beit, lada long kumno kumno ruh, ki kam kiba ju sngewtynnat ban leh, nga dei ban ïai leh beit, nga dei ban ïaid beit shakhmat. Mo. Hynrei kaba sngewsih pat ka long ba na ka liang ka sorkar, wat lada katne phi la leh ïa kane ka kam ba ngi lah ban ong, ban pynneh pynsah ïa kita kiei kiei kiba ngi kum ki briew shisien ka sngi ïoh ngin klet. Hynrei kam lah pat ban ai kita ki jingïarap bad wat la katta ruh ngi kyrmen ba lyngba kane ka video kan phai khmat mo. Kin don ki paralok kiba ïadon lang ha ka sorkar kin phai khmat sha phi, kin kner ïa ki lad jingïarap. Ha kaba ma phi ruh phin ïoh shuh shuh ïa kita ki lad jingïarap bad phin nang lah ban kham pynbha shuh shuh. Namar ba lada ka sorkar kaba dei peit kam phai khmat sha ki briew kiba kum ma phi, te ka mut ngi sa tang katno ngin ym ïoh shuh ïa kiba kum kine ki jait jingtip kiba donkam kiba ngi donkam ban tip. Te tang shen shen ki dang ki briew wan hapoh ka India Foundation for the Arts, Bangalore, ki wan shane ki i kata ka jinglong ïa ka museum. Te ki interview ïa nga lyngba ka video calling, ha ka video conference ki sha Bangalore. Bad ki hadien ba nga kren, ki la ktah bha ïa ki, bad ki ïarap ïa ka museum, ym da ka pisa direct sha nga, hynrei ki Ki jied ïa ki lai group ki scholars kiba kin wei ba leh documentation ïa kine ki tiar ki shyntur kin document kin ki jingthoh ba kin pynbha shuh. Nangta kawei ka group ba dei ka leh ïa kine ki workshop ba kin ki tiar ki ksing ki jaiñ ki mdu ki pui rong ki jaiñ ki thaiñ. Te sa ban tip ïa kine ki jingthung ba don hapoh kper kumta ki sop ki dieng sop paira ba kiwei kita ki tiew lane papshar kita ki tiew damaw le phone jingmut ba kin tip ba ym dei ba ki shu pule tang kot. Bad sa kawei ka group dang thoh ka story jong nga. Kumno haduh ka jinglong ba dang khynnah haduh mynta haduh ba ngan sakut ka jingim jong nga. Te kata nga sngew kata bad sa kawei ka group na pa Delhi ka Sahapedia Connection kaba ka wad kiba leh study kine ki private museum pa India. Ha ka 2017 ba ki 2017 ki phah ka ki kot ki sla ba ki jied ïa kane ka museum kum ka one of the top 10 mini private museum pa India. Ni te nga sngew ïa kata ruh bad ka don sa kawei ka group ba dei kaba connection ba ki ong phah ki estimate jong phi ngin ïarap. Te nga ong ngan phah da ka estimate jong ka ïing trep kaba ngan shna ha u bnai November. Kan don palat 10 lak, te ong ban tang 10 lak pat long ei. Te ngan sa phah lang bad ngin thuh ba ki tiar ban buh shapoh. Ki tiar kiba hyndai pynkham hyndai ym da ki ktang ba um, ki khra ba shet ja shet jingtah da ki khra khyndew. Bad hangta ha ka sngi ba ngin plie ïa ka ïing trep ngin wanrah ki nongshad kiwei ïing na thaiñ Pynursla kaba nga la ïohi da ki khmat. Bad ngi sa lam ki nongtem ki nongput kiba tynrai kiba ngin lum na ka bri Hynñiewtrep. Te kata ka long ka jingïarap ïa ka museum jong ngi. Bad shen myndang shen ki nga ïoh ka JGM ne Cultural Award na ka District Council namar nga dei uwei na ki organizer jong ka Monolith Festival 2013 bad 2016. Kaba nga lum thup ki briew na kylleng ki jaka shnong ki nongkyndong. Ka pynïalam shatei ba kin pyni ïa kata ka ki don ba ki. Te 2024 mynta ki shu khot ba ngin buh ïa museum bad ki ai ta ka award. Ka dei ka first award jong ka District Council kaba nga dei uwei na ki lai ngut kiba ïoh award. Bad na Delhi ka Indira Gandhi Foundation for the Arts ka pyllait ïa ka coffee books hapoh Delhi kaba ki jied phra phra ngut na ka phra tylli ki North Eastern States. Ba kin ki buh ki shaphang ki pyni ki dur ba ki kam ba ngi trei. Bad ki jied ïa nga uwei na kita ki phra ngut na poh Meghalaya. To ngi sngewtynnat kumba nga ong mynne ba ngi kitbok kitrwiang ba kine ki baroh ki kam kiba phi thmu ban leh kin long kiba ïaid ba ïaid ryntih. Te lada ki don kiei kiei kiba phi kwah ban pynsngew sha ki paidbah ki paralok jong ngi. Te mynta ka dei wai nga kwah ban kren mynne. Ngi don ki spah ba bun ba U Blei u la ai ngi. Hynrei sang ma ngi ba ngin plie khmat bad ngin pynriewspah lade da kaba ngi lum kine kiba i bym don dor ei hynrei kiba dei kiba kordor kiba lah ban kyntiew ka jingim jong ngi. Bad kawei ruh ban hikai ki pateng ba hadien ba kin ngim dei ba ngin shu peit khlem da burom ïa ka mariang. Bad kawei ka jingim ka jong ngi ka dei ban long ka nuksa ba ngi dei ban pyrkhat ba ngi im na bynta ki jong kiwei. Bad kumjuh ba ngin pynkyntiew ïa ka nam jong ka jaitbynriew ha ka pyrthei. Khublei shibun. To, khublei shibun. Te paralok, lyngba kita ki jingïakren kiba lyngkot ngi la poi sha kaba kut bad nga ngeit skhem ba da kaba phi peit ïa kane ka video phin ïoh jingmyntoi. Bad ngan ong ïa phi hooid ka lah ban dei ka video kaba jrong, hynrei ngan kyntu ïa phi ba phin sngewbha ban ïaineh. Bad ruh lada phi kwah ban ïohi pat da la ki khmat phi lah ban wan hapoh kane ka museum jong i Bah Kyntiew War mo. Hangne hapoh Mawshbuit ha kaba phin ïohi, phin kylli bad phin ïoh jingtip shuh shuh shaphang kine kiei kiei kiba i Bah i la lum thup. Te lyngba kita ki jingïakren kren nga kumba nga la ong, ngi la poi sha kaba kut kat haduh ba ngin ïashem biang ha kawei pat ka program jong Ki Saw Aïom Ki Por. Nga ai khublei ïa ka por ka jong phi, khublei shibun. Kine ki jait orchid kiba don ha ka page jong ka Ever Living Museum. Ki don kumba 90 jait, la lum da ki khlaw na ki tap jong ka Meghalaya.